ba la kha ïa ka Maria, ha jingtymmen jong ki, baroh arngut sentiment ki ong peit ka sa jingkyrmen noh. Mano ba dei ban sumar ïa ka khun jong ngi, lada ngi la khlad, te tang ka Maria. Te ka pyrkhat ka bha ba ngin aiti noh ïa ka Maria hapoh ka temple. Ba kan heh kan san, ba kin ri kin doh ka temple. Te ka pyrkhat kumta kumno ngin ithuh ba kata ka dei ka mon ka jong U Blei. Ka pyrkhat kumta, ma ki ba hok. Ki ong to kane ka dak ruh sngewbha ha ngi. Haba ngi ktien ïa ka Maria hapoh ka temple. Lada ka Maria ka law ki kti jong ngi haba ngi ktien, ba ka Maria ban leit ban kudut lane ban bat ki kti jong u rim doh, kata ka mut ba ka dei ka mon ka jong U Blei. Te ïa la kumta, kumta ka leit, ïa lam ka Maria hapoh ka temple, ban aiti ha ki lyngdoh, kin sumar ïa ka, namar ki sngewthuh ba kim ym shang slet kata ka jong ki. Te kumta ki leit kumno, ki leit hapoh ka temple, bad mar ïa rung hapoh ka temple, ka Maria ka law ki kti jong ki jong u kpa, bad ka Maria ka bud bud shapoh u lyngdoh ban ïa kudut ïa ki. Hangta, ki sa sngewthuh ka dei ka mon ka jong U Blei ba ïa ka Maria la dei ban pynheh pynsan, ban aiti hapoh ka temple ban pynheh pynsan ïa ka. Ka dei ka khana pateng kumba nga ong ba ym dei ba, da ki Khristan ba nyngkong, ki Khristan Jiw ki ngeit ïa ka khana. Ym shym la thoh baroh kumba nga ong ba sdang ne, ym lah ki ban thoh. Ki jong khynnah ki jong ka, kine ki kpa ki khynnah ki la ïap noh, bad ka heh ka san hapoh ka jinglong sumar ki lyngdoh hapoh ka temple. Ynda ba ka la heh ka san hapoh ka jingsumar ki lyngdoh hapoh ka temple, ka kata jong ka nang ïa, ka nang heh, ka khynnah rit, long khynnah samla lut, la shim ïa ka jinglong samla. Ynda ba la shim ïa ka jinglong samla, ki lyngdoh ki la pyrkhat kumne. Ha jingshakri ba shakri ïa ka temple dei tang ki shynrang. Ban shakri ka temple dei tang ki shynrang. Te ban buh ïa ka samla briew hapoh ka temple kam dei kaba bha. Khamtam ka jingngeit ka jong ki. Kam dei kaba bha. Sa ka mut kaba burom ïa ka long kpa baroh. Bad ka ju poi ka jinglong jong ki kynthei ka jingbymkhuid ha ka sien shipor. Namar kata ki kheiñ bymkhuid ïa ka, ha kata ka por ka briew ka bymkhuid ka long temple. Ka long kaba bit, ba ka temple ki ka kyntang, ba ka kynthei ba ka long kaba bymkhuid, kam lah ban long ka temple. Shano ka stad, shano ka. Kumta ka pyrkhat ba ïa kane ka briew la kumno kumno ka samla ka Maria, ngi hap aiti noh ha uno uno u briew. Ha uno uno u briew uban shimti ïa ka. Bad ynda haba la biang ka por, ka samoi, yn pyndep katkum ka duwan ka aiñ Blei, un sa shong khuid ïa ka. Te ka lei peit. Kiwei ruh ba briew mo. Ki duwan mo, temple ba dei jai, u sisur mo, u bun ktien, u hok, u sida. Ka shong khmat ba ïa u Joseph. Ka shong khmat ba ïa u Joseph. Hoi, di ba la ïa. Kane mo. Te u sisur, u sisur temple, u ba jar jar, u ba jai jai, u bun ktien, u hok, ba la ba shakri, ai ba lo. Peit ka jingïarap hai, kane ka khynnah samla. Ba yn aiti noh ha ki sumar sukri ka jong u. Lehse la pong shi snem, arphew ne lai snem. Ynda la biang ka por ka kata, leh kum ka aiñ Blei, ba un sa shong khuid ïa ka, ba shim khynnah shim ïa ka. Te kumta, ka aiti ïa ka, ba u sa. Bisa tu, kumba shu shong. Ïa aiti sha u, ba un pynheh pynsan ïa ka. Nga pynta kata jong u sa ka Maria ba un sa khuid. Ka don kawei ka jingkyrkhu ka la pynlong hapoh ka ïa u. Na pok Bible, ka ong ba u Joseph haba u shimti ïa ka Maria, ba u mala u la long ba 90 snem ka kata. Lada peit Maria u Joseph la ïakmen em, ka Maria ka shu, ym ïahap shuh u Joseph ka Maria. La ong ba u mala haba u Joseph u shim shimti ka Maria, la long ba 90 snem ka kata. Bad u mala ka jingkhlad u la long ba 111 snem. Mano mala. Katkum ki stad balang kiba wad. 111, mano mala 21 snem ïa u shong. U ri ïa u Jisu bad ka Maria kumba 21. Shuwa ba u Jisu un mih na ka jingïalam. Balei ki pyrkhat ka synjuk ka jong U Blei ka long. Mo? Ka synjuk ka jong U Blei ka long ba lada u Jisu u ka Maria ba u samla. Ïa u mih u long kum u Adam. U pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Blei. Mo? Adam, U Blei la khan Adam im. Mynta ban u soh Adam. Namar kata lada phi ïa buh, lada ka synjuk jong ka kam la pasiaw ka ba la long, ngan pynbuh ïa ka, bad u samla briew, ba ïa kata bad ka, nga tharai u Jisu u samla kha, nga tharai sopti. Kumta ka synjuk jong U Blei ka ai ki ha u nongbah briew, ban long ka bor sngewthuh, synshar ka kup u kpa. Namar ha ka ar jong ki, ha ka por ïa ym lah ban jan, ka mon ki Muslim mynta, ki lah ban ri lai saw ngut ki tnga ruh. Te dei u sa tu ri lai saw ngut, te ka tnga ban kong saw ngut ka la shah noh. Te haba la shong mynta la ïoh sumar, shuwa ban poi ka por ban ïa, ba kata ka sngi ka por ban ïathoh. Te te ktien shuwa ban ri shuwa u shimti, bai te ktien u shimti ban ri sumar. Shuwa ka por ban ïa poi ban poi ka duwan pat ka shem ban ka la. Ko kumno ka gospel, ka Mathaios, namar ba u long u bahok. Haba u mar syntip ba ka Maria ka la angnud, ki jingpyrkhat kum rangbah briew. Shibun ki bahok. Te shu nga peit ki lui lui te ani. Asap ka dur te ani ko ka Maria la angnud. Ki la angnud ïa ki idea na ka la angnud. Te ki la ïoh ki mynshuwa. Ngam tip. Shibun ki pyrkhat u rangbah briew. Kata u rangbah i jingpyrkhat. Shibun ki pyrkhat. Tangba ïa nga leh kumno. La ka jia ïa nga mynta, nga leh kumno. Nga ïathuh noh. Sha ka nongshynshar. Nga ïathuh sha ka nongshynshar ka ri. Sha ka nongshong ka thaw, ka imlang sahlang. Khlem pep, kyntan ïa ka, sha ruhnong ban ym thymmai. Ban ym thymmai ïa ka. Haba ym thymmai ïa ka, ïa ka u Khun Jisu hapoh ka kpoh. Ïa pat sini ïa u khun. Pyrkhat leh kumno. Pyrkhat. To eh, nga leit sha ka ri ba jngai. Sha ka ri ba jngai, eh, ka ma kha hi marwei, ka ma kha hi marwei, ka pyrthei ka tong ba u ba u Joseph. Ba ka armet ka, ba ka tentang. Eh, nga leit nga ka pok. Ani ko pas ïa la jar jar. Ka wan ka jingpyrkhat kum namar ba u long bahok u shim ïa kane ka rai. Namar ba u long bahok u shim ïa kane ka rai, ba un shu plan ïa ka jar jar. Te hynrei, la ong kumno, U Blei u la paw ïa u ha ka jingphohsniew. U Blei u la paw ïa u ha ka jingphohsniew, kumno Joseph u ktien ba thok eh, kan shim tnga ïa ka Maria. Namar ita iba la pun, ita iba ka la pun, i dei na U Mynsiem Bakhuid. U kohnguh, u shim tnga ïa ka, hynrei kumno ban pyndep ïa kata ka leh ba eh u da ka sandut briew jong u. Kata ka sandut briew jong u ba eh u pyndiang ïa kata, hynrei u kohnguh ïa U Blei. U shim tnga ïa ka Maria, ka ktien U Blei ka pynshai, ka gospel, ka ba um shym la poi ïa ka, ka ban kha ïa u. Bad ka balang ka hikai, wat hynrei ba la kha ïa u, u rangbah briew ba ong ïa ki, 90% ka kata, u ri ïa ka, kum ka sopti, bad u ngi sa ïa ka, ka sopti haduh ka jingïap ka jong ka. Kaei ka kamram kaba u Joseph u kpa. Nga ong ïa phi, ban pyndep ïa ka jingkpa jong u ïoh Jisu. La ri ïa ka naduh ba la seng ïa ka kmie jong u, ha ka kpoh ka kmie jong u ka Maria. La ri ïa u, la pynheh pynsan bad hapdeng ka jingkordit. Ban ai ka na Samari shapoh Bethlehem. Bad dei u haba ka Maria ka la suk, ka pynbiang ka Bethlehem. Lada baroh ngi bun shata, hapoh Christmas ym bun, pynkheiñ ka shmoi. La kumno kumno mar shi December, lada khana pynkheiñ, jong December ki san kumno kane, ngi long bun pynkheiñ ka shmoi. Hynrei u Joseph u pynkhreh, u pynkhreh, u pynkhreh, kam ka pyrthei. Ba ka jingoi, ba tha da shisha ïa u khun briew. Ka kamram suk u kpa. Ba pynkhreh ka ba ym kha ïa u khun. Ynda haba la wan phai, u Herod u wad ban pynïap ïa u, U Blei shisha ba ong ïa u, u kut step phet ma. Naba u Herod ba pynïap ïa u. U shim ïa kane ka bynta ban ïada ïa u khunlung Jisu, ban ïada ïa u khunlung Jisu na ka jingïap, ban ïalam shimet shimet ïa ka kmie. U shim ka jingkitkhlieh ba pura. Ka jingkitkhlieh kaba pura. Ba kumno ba u khunlung Jisu u nang ïap. Ba u shim jingkitkhlieh ba pura, khlem da shuh ba u ïoh u khun jong nga. U pyndep ïa la ka jong ka kamram kaba U Blei u ong ïa u. Sa kawei ka jingkitkhlieh kaba khlem da ong U Blei. Khlem da ong U Blei. Kaba ong, ba haba u Herod u la ïap, u ong phai noh. Hynrei haba u tip ba u khun jong u Herod Archelaus u la long syiem, u la long syiem, u la phet noh. sha Judea, da ka jingthied jong u pat. Um dei shuh ba la phah da ba ka em, la ong syiem, la ong kut u kara. Ka jingthied jong u kata phah jong U Blei, la phet noh. Namar balei? Ba u kwah ba u Jisu un nang ka jingma jong ka jingïam. Te bun kiei kiei kiba u Joseph la pdiang kum ka nongspah ha ki long ba jajat jong u. Hynrei kaba ka Baibl kam shym la kren, kaba nga ong ïa phi, ka Baibl ka dei ka khubor jong ka jingpynim bad jong u nongpynim. Kam dei ka khana jong ka jinglongïing sha jong phi, ka family jong Joseph ka Maria. Hynrei ka shim beit kumno ka khubor jong ka wan lyngba une u nongpynim ba la phah. U la leit shapoh Galilea, no? Te kata ka dei ka bynta kaba shem hapoh, lait na kata ngin shem. Lait na kata ngin shem shuh kaei kaba jia ïa u, hynrei la ong ba u Joseph u la ïap shuwa ba u Jisu un mih, ba un mih madan ban pynïalap ka khubor jong U Blei. Te katkum ka khana pateng ki ong ba u ïap ha ka rta kaba 111 snem, mut u mala u Jisu u don ha ka rta 21 snem. Kaba lang ka ong ba dei tang u Joseph ba ïap ha ka pyrthei, ba sha kadiang don u Joseph, ba sha kamon don u Jisu. U don ka Maria, don u Jisu. U Joseph ïap ha pdeng jong ka Maria, ka kmie jong ngi, ka mei jong ngi, bad u Jisu u nongpynim jong ngi. Hynrei ym don mano mano ruh. Ngi mynta ngi kyrpad ngi ïap ba suk. Ngi kyrpad ngi ïap ba suk jong ngi, lyngba ka jingïap ba suk ha ki kti jong ka Maria bad u Jisu. Hynrei u Joseph u pyndep la jong ka Balang Pumpa, la pynsan ïa u, bad u la ïap pdeng ka jingdonlang jong ka Maria bad u Jisu, bad u long sha u hok bad u briew bad u Blei. Na kata ka daw kaba lang ka ong ba ïa une u riewkhuid, ïa une u riewkhuid, yn pynlong u nongïada jong ka Balang, kumba la ïada ïa u Jisu u khlieh jong ka Balang, lane u kurim jong ka Balang. Ha ka Balang, dei tang ïa u Joseph ba ngin ap ïa ki sngi burom ha ka shisnem. Kawei ka dei mynta ka sngi ha ka 9 tarik jong u March, kaba dei ka sngi burom u Joseph Bakhuid jong ka ïing ka sem bakhuid Nazareth. Bad 1 tarik u May, la ïa u Joseph jong Joseph u nongïada jong u Trai ka Balang. Uwei u nongïada jong ka ïing ka sem bakhuid ba ngi shim ba ban long ka nuksa jong u Joseph, ban bud ïa ka jinghikai jong u Joseph, ka jingim jong u Joseph, dei ka sngi, bad ngi la aiti ka jing ïa ka kam ka jong ngi, jingsngewsih ka jingtrei ka jong ngi, ha u Joseph dei ka 1 tarik jong u. Ka dei ka 1 tarik jong u bnai May. Te na ka liang ka gospel ka kut ka khan u Joseph tang katta. Hynrei hadien ba u Joseph la ïap, u Jisu la hikai. Aïu u Joseph u ïohi pat ka jingkyrmen jong u pa jong u, u Jisu u ïohi jingkyrmen jong u pa jong u Joseph. Kaba nyngkong eh, ngi shem na ka gospel, katkum u Mathaios, lynnong ba 6, kaba 9 ter ter, u Jisu u ong kumne. Haba phi duwai, phin duwai kumne, ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Dei u Jisu ba ïohi ban ong ka kyrdan kpa. U ïohi ba kaei ka kyrdan kpa jong u Joseph ha ïing. Kumno u Joseph u pynbit pynbiang ïa u. Kumno u Joseph u pynsaw pyntiah ïa u. Kumno u Joseph u pyndap pynbiang ba donkam, u sngewbha u kra ïa u, u ïalam ïa u ha ka jingkyrkhu kaba dei. U ïalam ïa u shapoh ka templ. Ban mane, ban donkam aiñ baroh. Te u ïohi ka kyrdan jong u Joseph kum u kpa ha ïing, nangta u la tip ba la u kpa jong nga ba ha pyrthei. Katne u shim khia ba pynheh pynsan ïa nga, ka long u kpa jong nga ba ha pyrthei. Nangta ka daw u shim ïa kane ba u kpa jong nga ha ïing u long ka dur jong u kpa jong nga ba ha pyrthei. Nangta ka daw u ong, to ha ngi bai ngi bai, ko kpa jong nga ba ha pyrthei. Hato ma ngi don kane ka dur ban long kpa jong ngi ba ha pyrthei? Hato ki khun jong ngi ki ïohi ngi kumba ïohi u Jisu ïa u Joseph? Lada don mano mano ba leit ha ïing jong phi mynta, lada don mano ba ïohi shano i pa, oi leit sha college ban seminar. Ka don jingsngewkhia, don jubab, don sngewbha. Lada kumno kumno leit sha ki ïing, leit sha i pa jong phi leit, oh leit sum sha um. Don jubab ruh, ba jngang, ba uta sha jubab ruh. Kam ka ktah ka jong u kpa. Te kaei kaba u Jisu u ïohi ïa ka jinglong jong u kpa Joseph jong u, u hikai ïa ki paidbah ba phin duwai kumba katno tam u kpa jong u ba ha bneng. Lada u Joseph u ïohi u kpa, u leh beiñ ïa u ba u dei u khun trai, u nud ban ong pynduwai kumba u kpa jong u ba ha bneng. U dei ba bitar, ba dom riam, ba ibei, ba rong sdom. U nud ban hikai paidbah te ba u nud duwai ka mane ko pa ba beng. Te kaei ba u i ba u pyndep hok ka kamram u pa. U Joseph u pyndep hok ka kamram u pa, u hikai ka jingshlur ïa paidbah, phi ba phi ko pa ba beng. Ka pher ka jaka. Ha bneng ka pyndonkam. Te ka kpa u i baroh ki kpa. Kaba u i u dei kpa, u tip ba u dei kpa u kumno, u i baroh u ka Joseph. Namar kata u hikai paidbah ruh ba u dei u kpa. Kaba u ba ma ngi ruh ki kpa. Ngi long ka dur ki kpa jong u ha bneng. Shibun ki ba ngi lah. Shuh shuh Jisu u hikai kumno. Ka Gospel ka Mathaios ka lynnong ba 7 ka dkhot 9. Hato don ruh u kpa uba la pan kpu un ai u maw? Lane ba kpa dohkha un ai u bseiñ? Nangno i ki kpa ba bang Christian. Hangne ruh u i ïa kane ka nuksa na u kpa jong phi. Mynta u khynnah. Lada u Jisu u ong, "Papa, papa, ai soh seh nga." U Joseph u shu ba u maw ai nga. Te lada u kpa briew baroh u sneng u sang jrong jong u kpa, ka kyrdan u kpa u Jisu, ba u Joseph la leh noh ruh, u kynmaw thik thik ba u kpa u Joseph kumno u leh bha ïa u. Bad kat kaba u kpa u ai ruh. Namar kata ngam pat ïashem na i pa, nga pat shuwa, nga pan ïa u, nga pan ïa u kpu in ai u maw, nga pan u kha in ai u bseiñ. Namar kata, lada i pa nga i lah ban pdiang katne, katno tam u pa shuwa ban ai. U shem ïa ka nuksa na pa ni, u shem ïa u pa ki briew. Hato phi lah ban nuksa ïa u pa ki briew? Lehse lada ka akor jong ngi kam ïahap ka kyrdan jong u pa, ki khun jong ngi ki shem nuksa, phi pa ki briew se ruh. Peit, leh kumta ïa ki khun, leh kumta, leh kumta, leh kumta ïa ki khun. Nga tharai u Joseph u tuh u nuksa ïa u pa ki briew. Haba u ai paidbah. U Joseph u shem ïa ka dur jong u kpa, u model jong ki lyngkpa baroh, u kpa ki jong. Lada u Jisu u shem ka nuksa na u pa ki briew, um pat long ba bit, um pat long ba bit, um pat long ba bit. Ka ïing ka sem u, um pat long u kpa ba janai, u ba janai. Te namar kata ngi ruh ngi long model. Ong ki khun ki shem nuksa ki kpa, ki kpa, ki khun. Ani kpa ki kai ka mo. Ani kpa ki kai ka, ani kpa ki ïing. Tang ban wan ha ïing ruh, pat hai. Um kwah ban wan ha ïing. La jia para madan jong nga. Ka khun ka Principal Parish, di lang. Ka wan ka bos, la shong shit, la shong shit, ka dei shit samla ka, ka shah ka la rwai choir, ka dei ka palang shnong ka jong ngi. La leit ka rwai choir ka suk ka nat ha, ka rwai ka bos, ka rwai choir, ka bos, ngi paidbah ki jingkylli la jong, ka la ban leit, ïa rwai choir la jong. Ka jingkmen ka la palat. La wan phai ka hi, ki paidbah, para samla ki shah jleng jleng hapoh ka kali, ba i bus wei pat, kata ka samla ka la hiar, bad haba ka la hiar, mar shu poi shi kar ha dwar, ka la mih da ki ktien ba u nud ba u suiñ ban sngap ruh na ka shyntur jong u kpa. Kaei kaba ka im bad sngi hapoh i mane ka long kum ka bneng mynta jong ka. Shi kam hapoh baranda la ka long kum jong. La ka long kum jong. Te kum ka khun samla kam la shah shoot ma ka la klet ka long kum ma. Shok. Ba ki jingkmen jong ka ba ka kynhun ba ngi kum ba rwai ka ngan bneng mynta ka poi hangne hapoh kum jong. Tong phi te pa ma, phi te pa, kumne ni man la ka por, phi kumne man la ka por. Ka sih ka sang ka kumroi ka kumne ka ïing ha ka sngi Blei. Ka ma pha bun ka start ina. Ba ka kura kynjat sa ka khun. Tang en sen ba la. Kura kynjat. Kita belum kena kumroi hai masalan. Ada lebih lama ka sang. Ada kham palat. Sabi. Ïa, malam, ka kam shi ïa, na, na, palat, kam, na, masih, oh, ïa, belum, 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 pada sapam. Ha, kata ka sien te ka masa, macam. Nga khlem lah shah ban shong nga, ka khun samla ka wan ka parish, ba rwai choir, ka shah shong pa, ka jingpah, sngewbha. Nga leh jingmut ba. Te nga shu jingmut te. Ka shu nga peit te, no? Peit te ba. Tang hi hi te man nga sngewbha. Nga shabar, nga shu kum ba ka bneng. Nga tang man hi nga sngewbha. Nga ong haba u Jisu u hikai ka dang jingmut pa, u i jingmut pa na ïing jong. Kum shem shem na pa jingmut ïing, ban rah nuksa, ban kai jingmut. Te namar tang ngi long ka model. Dei ma ngi long ka thanyor, ban i ka nuksa ba phai la jong ki khun. Ong ki khun ki shah compare, Bad kiwei, ai ki compare ki bha, ani pat ki tmai. I ba la kumtai, ba kumtai, ba kumtai, ba kumtai. Ki pat kiwei kane, ai ki compare ki, ki pat ki bha jong ki. Ym ki compare ki ban rem ki jong ki, bad kiwei bad ki pat. Ngin shem ka gospel katkum u Lukas, lynnong ba 15 dkhot 11. Kaba ïathuh shaphang u khun ba la jah. Kumno u kpa u khun u ong, Pa, aïu nga shah baroh, aïu nga baroh, aïu nga, ba nga ngan leh. Nga pyndonkam ka hok la jong, kata ka ban wat plan aïu nga. Aïu nga, ba u kpa u la ai ïa u kata ba u kpa, ka dei hok u, bad u la leh. Bad haba u la leh, u la pynsngewsih ka pisa baroh. Bad haba ym don shuh ban bam, ngi tip ha ki khana, bun sien ïa shu pang ki khana, hat ban bam kat ki sniang, u kynmaw ïa u kpa. Katno ka jingbha ki kpa jong nga. Te u Jisu u ai ka nuksa ka jingïeit ka jong u. Phi bun ki khana Khasi shaphang ka jinglong kpa. Jong ka jinglong kpa. U ki khana ngi ba jia shisha ko u Jisu u ïathuh shaphang ki khun sarong awria. Kam dei ba jia shisha, u ai ka nuksa ka Khasi. Ban pyni ba une u khun sarong awria, u kpa u la pynbun ïa ka jingpang ka jong u, u la leit ban leh ka buh, bad ha ka jingjynjar ka jong u, u kynmaw ïa ki lok. U ïa paralok. Nga shu pat dei mo. Nga thai kum kyntat ïa nga, katto dei ba ngi lang shuwa, katto dei ngi lang kum nga thai kum kham ïa nga. Nga shu kum ba dei mo. Katto ba ba nga la, kjit nga la klai, no? Kjit nga la klai, mynta ïa nga kam ïa nga. Ym shu kynmaw ba heh, ym shu kynmaw ba deng, ym shu kynmaw ba rit, ym shu kynmaw ïa ïa. Ym shu kynmaw ba heh, ym shu kynmaw ba deng, ym shu kynmaw ïa ïa. Une u khun sarong awria. Ha ka jingkyrduh kaba khraw u kynmaw ka ïing jong u kpa. Ki khun jong ngi ki mih na ïing. Ki tam seng na ïing. Ki sait la ïa ngi, ki la dakat ïa ngi, ki la runa ïa ngi. Bad hapdeng ka jingeh, ïa ki kpa ma ki khun ki ma nyngkong. Ai u John, leit skul lang shuwa. Ha? Lada ïa u Baden, leit lang shuwa. Lada u ïoh ka jingeh na phi ki kpa. Lada u ïoh ka jingeh na la ïing la sem. Lada ki khun ki runa tam seng ngi, kata ki leh. Hynrei ha ki mat ka jingeh, kin ym kynmaw ïa u paralok. Kin ym kynmaw ïa u MLA, MDC. Ba ka dei shah ka dem ba jop u. Kin kynmaw shuwa ïa ka ïing. Une u khun sarong awria, hapdeng ka jingkyrduh bakhraw jong u, u klet ïa baroh ka ïing i pa. I pa wat shakri ïa ka katu. Wat shakri ïa ka katu. Nga leit sha i pa, nga pa nga katu shakri. Katu ïa jingïeit shakri i pa. Katu i pa ïa ka shakri. Te namar kata ngan leit sha i pa. Te nano ruh nga dei nuksa babha ban ai ka pasi shaphang ka jingbha jong u pa. Dei ba u ïoh ka jingïeit, ka jingsngewbha na la ïing u pa jong. Lada um ïoh ka jingïeit, um ai ka nuksa ka pasi da ka khynnah, um ïoh ka. U Jisu u kynmaw ïa ka khynnah jong u. U Jisu u la long khun ba la jah te, u kynmaw em? Namar ka lai snem ka kata. Lai sngi la ïeng jah u temple. Lai sngi la ïeng jah u temple. U Jisu ruh u kynmaw ïa lade ba u ruh u long khun ba la jah. Haba u pa u kmie ka iwa ïa u, u Jisu u Joseph u long khun da kshong salan. Hangne ba u Adam salan, jynjar ïa la ïeng song. Ka ko jat ïa shi ïa ïa ïa. Hangne hangtu ba song ba skang ba skang. Ïa ïa shi tang ïa pa ïa. Ngan kyrdem ki ïa ïa. U Jisu u ïa u ta ktien. Lada u ïoh ta ktien ruh ïa ban ai ka pasi. Um ruh ban ai ka pasi ïa tu khana. Namar wat la kren u khun ba la jah. Ïa ïa wa u ba la shem u. U Joseph u khlem ong shi kyntien ruh ka kyntien ta. Kam ïa ka bari ko ïa kumne. Ïa la wad ïa phi da ka jingkhuslai. Ïa la wad ïa phi da ka khuslai. Kam ïa ka ong shi kyntien. Hynrei kumta ka kane lada u ïoh ka jingbitar jong u pa ha ka khyllipmat. Ba u dei u khun ba la jah, u dei u ai ka pasi ruh ong. Ba u dei u khun ba la jah, u ai sha u pa. Hynrei hapdeng jong kata ka jingleh, u la leh kum ka kam bakla, khlem da jot jingbit jong ki kpa. Namar ba u khun u leh bakla, khlem ka jingbit jong ki kpa u la jah, u la ïeng joit, wat ka jingkren u la kat shiteng pat kut. U la ïeng joit, u la ïeng pat kut. Te kane ka khynnah kaba u Jisu u la ai, Ka dei barabor ka jingkren kaba la mad na la ka jong ïing ka sem. Kumba la ïohi ne ngi ki rangbah, ngi ki rangbah. To ngin long hi ma ngi ka nuksa ka khun kin bud ïa ngi. To shibun ngi ngin nai pynrem ïa lade. Ngim long kiba jana. Ngin nai pynrem don kiei kiei kiba pynrem ïa lade kiei kiei mo. Ha la ka jong ngi ka jong rangbah. Hynrei ong ba kata ka jingdon jong ngi kan pynrem jong ngi ba ngim lah shuh ban ïalam ki khun jong ngi kaba dei. Nga ong ïa phi. Lada phi u kpa ba dei. Wat pynrem ba pynah sha u khun ba phi ngi. Phi lah kumba ong khun ba phi pynah ba pynah sha ba ïing la jong u. Lah ong khun ïa ïing wai ka mai. Ki khun ki khun. Ki khun ki khun. Ki long em. Pynah la jong ka kamra. Leh ka bri, wat pynah ka seng, nga leh seng, ban pynah dei ba long ba kumta, ba long ba kumta, dei, ngi nang hiar sha hiar. Ngi nang hiar sha hiar. Na kawei ka jingsngewsih, ki jinghaduh ba ngi jingstad shuh nga leh ba dei. Nyngkong ha ïing ngam duwai ba dei. Ha jingim jingstad shuh nga leh ba dei. Kumta, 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 ngi pynjngai ngi ba long. Hynrei nga ong ba U Blei u ïeit ïa ki nongpop. U Blei u long ka jingkhlaiñ ba ngi tlot. Ym shym la thaw ïa u briew ba long ba jngai. Baroh ki la jong jong ki duna ne hynrei ba u ksuid ba u shem ban pynjot ïa u ruh u long ba. Um shym pynjot ïa kajuh, kam long ka khlam. Ka ban sa ka juh ki siem ki pynjot ki siem ïa baroh ki ba. Ha u no ba u ai ka spah. Ïa ai u ba un i tang ka spah u jong u. Ka briew ba u ai ka burom ban pynjot u, ïa ai ba un i tang ka burom ka kaba u leh. Ha ki kam. Ïa u briew ba ka jingkyrkhu ka long ha ki kynthei, ngan pynthaba ïa u tak ba u peit. Ha u briew ba dei tur jingïaseng, ngan pynmih daw ïa u man ha ki Blei. Ha u briew ba don jingkyrkhu ha ki jingkiar, ïa u ngan pynmih haduh ba u khlaw u sngem. Ong ba baroh ki sniew ka pynjot ïa u jingbaroh. Sut mai ki sniew. Kumba ki soh jong u Mynsiem Bakhuid kim long kumjuh ha uwei u briew. U Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bamar u ai u juh soh ban leh juh kam sniew. Te mynta kum ki rangbah, nga ong ïa phi, lada ngi don ka nuksa kaba bha, lada ngi don ka nuksa kaba bha, ngi long ka nongrim kaba skhem, ngin long ma ngi ka model jong ki khun ki kti kaba ngi sdang na la ïing la sem. Hapdeng jong bun ki baroh, hapdeng bun ki jingeh, jong ki jingïaleh, jingtynjuh, jingtlot briew, ngin ym pynrem ïa lade. Ngin aiti ïa uta u ka bor, ba long ka jingkhlaiñ ba ngi tlot, ba long ka spah ba ngi lyngngoh. Lada ngi shim ha ka bor lade, ha ka bor lade, ka mut ngin sa long ki rangbah ki kyllon. Bun bun ki rangbah ki kyllon, ki kum ki rangbah. Na kata ka daw ngi ong ba ngi pynrem ïa ka dustur. Leh kumno ka thei kam kiew sha jrong, haba u rangbah ka hiar hi lade shapoh. Lada la hiar shapoh pat ngi pynrem ïa ka dustur. Em. Kumba ka long mynta, haduh mynta hi, ha ïing jong nga ba synshar ka dustur. Ka synshar ka ktien jong U Blei. Nga dei u kpa jong ka seng, ka ktien jong U Blei. Ym u kpa jong ka seng ka ktien jong U Blei. Lada nga long u kpa jong ka seng ka ktien ka dustur, mynta la dei u kpa u la dei. Mynshuwa dei u tang mynta shlur mo. Te pynroi ku, te ka jait kiwei. Hynrei lada nga long u kpa ka ktien ka seng, ka ktien ka seng, ka ktien ka jong U Blei. Nga dei u kpa jong ka seng. Kaba U Khrist u long u kpa jong ka balang. Ba u aiti ïa ka seng nangta jong ka. Te lada ma phi phi long ki briew kaba kum nga ju ong ïa kine baroh. Bun sien u wan ha man la ki jong ki program seminar. Nga ong lada phin tieng ïa U Blei. Ko ki rangbah, lada phin tieng ïa U Blei, phi dei kaei ba ka tnga ka tieng ïa phi. Lada ma phi phi tieng ïa U Blei, phi dei uei ba ka tnga ka tieng ïa phi. Phi dei uei ba u khun tieng ïa phi. Lada ma phi U Blei phi tieng. Te lada phi tieng ïa U Blei, donkam ka jingkhuid. Ïa shi tieng hi, ïa shi burom hi. Ym donkam ïa ka tnga phi pynbeit ïa ka kti ka kjat. Lada ma phi tieng ïa U Blei, ym donkam ka jingkhuid. Ka tnga phi la burom ïa phi. Te lada ma phi ïa U Blei phi tieng te ïa, mynta phi tieng ïa ka tnga. Lada ngi long phi tieng ïa U Blei, ka ïing ka sem ka suk ka saiñ, ki khun ki kti, ka tnga ka long tieng U Blei. Lada ngim tieng U Blei, wat mut ba tieng ïa phi. To sait khla ka sait khla ruh. To sait khla ka sait khla ruh. Ka kumta ka ïa i khlaiñ i por. Hynrei phi long hi tang kum ta ka dang ñiew phin ha. Te namar ka la phi long rangbah ba shah kum rangbah hi ngan sngewthuh. Kaban kong eh ba phi ïoh ka burom ba phi wad na lade. Lada phi ïa wad ïa U Blei baroh sa ïoh phi. Lada phim wad ïa U Blei, wat wad na lade ba phin ïoh burom. Lada phi wad ïa ka burom phi ïa ka khlem noh ka por. Ïa kaba U Blei ai ka burom ka sa long kaba ïeng bad kaba ïeng ki bym shukun. Te nga sdang ba ong ïa phi ngam briew ba lah ban kren jrong ba ka subject ka ba lyngkot, nga sngew ba sdang slem mynne. Hynrei ym dei ba sdang slem mynne, hynrei ym dei ba sdang slem mynne te kaba mut shi kynta shiteng nga la eh lyngkot. Te ba ïa lap por ki slem, te shibun ba ïa kham slem khyndiat. Te khyndiat ba lyngkot ba ïa phi mynne ba ngan bai shu khana sha ka Ukraine bad ka Russia. Mamo ai ba to ngo ba to ya. Nga to por. U President ka Russia u hiar thma ïa Ukraine, te u ong ba ngan ïadei ki nongshun. Namar ki nongshun ki pynjot ïa u ha ka buit ba la jong ka la pok na ong te. Bad kumno la pynjot ïa ki nongshun ba ka Ukraine, ki jingshun ka Ukraine ka leh ka Russia, te ka ma ki ha ong te. Te ba sa ba pok ngan ïadei ki nongshun namar te ba ka thma. U President jong Ukraine ruh u pynïeng ki sipai ki squad ki tip ki man baroh ban ïa pyrshah ïa ka thma ki nongshun. Kaba ïa Russia. Ki rangbah Russia ka pynjot ïa Ukraine ka tip ki man ki bom, ba sa ïeng sipai rangbah khun ki jong nga ban ïadei nongshun. Te ba nongshun, nongshun bakla u shah ka pynjot. Ka u President jong Russia u ïeng ha ka jong ka ban ïadei ha ka jong ka ri. U President jong Ukraine u ïeng ha ka jong ka ban ïadei ha ka jong ka ri. Nga ong ïa phi, u President jong ka Russia, u President jong ka Amerika, u President jong ka Ukraine, u President jong ka Nepal, ba baroh u shong ha ka jingïalang jong u President, shong ha ka. Ong shong ong, oh, ma me jong ri Nepal ne, jong tak sha ri na, ka ri kaba duk, ka ri kaba rit. Ong shong ong kumta. Ong President jong Italy, ka ri ba rit shong sha ri. Hai Amerika, Russia, China, wan sha India, wan sha khmat. Phi wan sha bor. Haba u shong ha ka rukom ka shuki jong President, u shong ïa ka kyrdan. Lada ka seng ba jong Shillong Archdiocese, ka don ka seng ba Shillong ha ïing shong. Lada ka President baroh jong ka parish kin wan. Lada President jong ka Umsawlai, u poi nyngkong, u shong sha khmat. U President jong ka seng ba napoh, lai ka President ka shong sha ïing. Namar la leit khmat ha kata ka jaka, da ka post President. Ka President ka tynjuh. Ong President Laintrah, Mawlai, Lamang, Thymmai, ka Mawkhar, bad Umsawlai, Umber, Umsning, ka Mawkti, Mawsnai, ka Umsandam. Ka jur ka kyrdan, ka jur ka kyrdan khleh. Umsandam leh ki smat sngewbha. Ki sim ka jur ka kyrdan, ki long jur, ka jur ka post. Phi lah ban nang Laintrah, ban Laintrah, ban Mawlai, ban Mawkhar, ban Lamang, ban ka Umsawlai, ban ka Umsning, Umber. Ong ïa phi. Ka thma ha Russia, u President u pynmih la jong ki sipai squad ki dei ki shlur. Phi ruh wei wei pa phi President la ïeng san. Phi ruh President, ong phi, phi President Amerika, pa President Nepal. Ai ba long phi ruh Nepal. Ai ba long President kum ka Amerika, kum Russia. Phi don ka hok ban ïada ka jong ka ri, katu ka bor ka jong phi, katu ka jinglah ka jong phi. Lada nga dei President jong ka Nepal, ka ïing jong nga, ka hima jong nga, ki khun jong nga, ki kyrdoh jong nga. Tang ka President ngan ïada ka bor jong u. Ka Russia, ka Ukraine, ka Finland. Nga dei President jong ka ri, ngan ïada, ngan ïada ka ri, ki atiar ka ri, ban ïada ki khun jong nga, ka ïing ka sem jong nga, ka ri jong nga, ka ïing ka sem jong nga. Ngam peit uta u heh ruh kai kano. Te ïa jong nga pynjah ka phi. Nga ong ai la nga ri barit, nga kata ruh, ma nga shim ïa ka kam president, ba kum president, nga ïa la ka khun ki, khun ki hajar. Phi ruh baroh, hynrei ka sha ki heh, ka spah, ka kyrdan, ka jinglong, ka jingnang, ka spah, ka baroh. Hynrei ïa president, ba kum president hok, kum president Ukraine, ba shim phi ban ai ti ban ton khmat. Ki ka ban ki baroh, ki clear ka ti. Ka la ka jong ki ka san, ka ri ki. Ki khun ki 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 song song ki. Ki ban ai ki ki la, hynrei ka sha. Oh, ki biang, la, em. Nga ong ïa phi, ka long meeting mynta, ngi khot ïa u president, u president Amerika u shong na kadiang, u president Russia u shong na kamon, u president Nepal u shong ha pdeng kajuh. Kin kren ha kyrdan, ha kyrdan jong, ha kyrdan president. Te ba ngi shisha, ngam lah kata, ngam lah kata, ngam long kumta, ngam long kumta. Hato ngi pynhiar kyrdan president ha ïing ha sem? Hato ki khun jong phi phin donkam ïa ki nongshun jong ka ïing ka sem jong phi, ka ri jong phi, ka ïing ka sem jong phi? Hato phin kieng atiar? Phim long ba ka shim ka swe da mih shakhmat ba don ka shnong ka jait ïing ka sem jong ngi, ka hima ka jong nga. Ngi donkam suloi, ngi donkam jingsai, ngi donkam jingkup hima. Hynrei ngi donkam kaei? Ka jingtieng Blei, ka jingtiar ka jong ngi, ka tieng ka jong U Blei, ka jingduwai, ka jingïeit, ka jingïasuk, ka jingïasuk jingmut. Kita ki atiar kiban long ïa ngi ban pynkhreh, ban ïada ïa u nongshah ha khmat, ha ki nongshun jong ngi, ban naba. Kawei ka ïing ka dei ka hima ka jong phi. Ban man la uwei u rangbah, u rangbah, u president ka ïing. Ba ka shong ha phi iwei pa iwei ba kumno ban ïada ïa ka ïing. Lada ka ïing ka pynjot ka ba, dong pa president ka ba. Lada ki rem, lada ki ïap ka jingïaleh, U Blei u ai lypa kaba long ïa phi. Te ki pyndem khlem jingïaleh, ka dei ba pur. Lada phi la shu rem khlem jingïaleh, kpa khlem ïaleh ban ïada, ki long ki nongshun. Kaba kumno ki khun ki shah pynjot. Kumno ki khun ki jong la phim shym la don ki atiar jingïaleh, ka jingtieng Blei, ka tieng jong U Blei, ka jingduwai, ka jingïeit, ka jingmut, ka jingmut, ki kamram jong U Blei ba long pynjot. Phi la shu pynrem ïa lade khlem jingïaleh, pyndem ïa khlem jingïaleh. Ri pau pau put, pynthei, ban haduh ma kane. Phi la don, nga ong katkum ka por phi nga ong nga ban biang. Pyndem ka jong ka kamram. Kum u president jong ka ïing ka sem, ïa ngi shakhmat ban leh ban ïa ka ïing ka sah pynjot ka nongshun ka nongshun. Kam pher shu long ha ka nongshun ka nongshun. Ym dei ban shu pynjot ka suk. Ai phi la ka ktien kum u kpa, kum u nongïalam ka ïing ka sem. Te sa shisien pat ai khublei ïa phi baroh ïa ka parish Umsohrait kaba la khot sngewbha ïa nga ha kane ka sien, bad hadien ba ki baroh ngi kyrmen ba kane ka khlam kan sa jia noh, ngan sa don kiwei ki lympung kiba ngin sa ïakynduh. Sa shisien khublei ïa phi baroh, sa khublei mynta kane, kano ka long kaba itynnad, ka kane ka hall, ban ïa ka dur ka long kum ka u kpa, ka u kpa. Ban shim ïa kata ka kyrdan president la ka jong ka seng. Khublei shibun. My heart is keeping me alive. Oh, keeping me alive. Spirit in my heart that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. I'm so unhappy, so very happy. I've got the Spirit of the Lord. I'm so unhappy, so very happy. My heart, God's love. It's so wonderful, God's love. It's so wonderful, God's love. It's so wonderful, oh, wonderful love. So high, you can't get over it, so high. You can't get over it, so deep. You can't get over it, oh, wonderful love. God's love is so wonderful, God's love is so wonderful, God's love is so wonderful, oh, wonderful love. Te lano ngin ong ba nga ïa ba dei na ka daw jong nga. Kata kawei kaba ong ka jingshim, ka jingkitkhlieh jong ngi ïa la ka kam kaba ngi leh. Kumba ong i nongkren ba nyngkong mynne mo. Lano phin kitkhlieh, lano phin long president jong ka Russia, lano phin long president jong ka Nepal, lano phin long president jong ka ri India, lano. Ban ong ba dei ma nga kein. Nda phi la ong ba dei ma nga, ym dei kine, ym dei, te ka mut kita ki kam kiba ngi leh ruh nga hap ban kit khia te. Katba nga dang ong dei kine, ka mut ngam don jingkitkhlieh, ki dei kine te. Ki, ngan ym don jingkitkhlieh. Te hadien nangta ki ong ba, nei, ha ïing don jingsuk. Nga dei da ka kiad ban pynjah jingkhuslai ban klet ïa kitu kiei kiei baroh. Mano ba thaw ïa kata ka jinglong ha ïing ha sem? Nei. Phi la wan trei ka lok la phuh samrkhie la wan kpa. Ïa sa shiphang ïa donkam khyndiat. La mih ka lok da rkhie hi ïa wan phai biang sha ïing. Da wan phai shibit u kpa. La muja ka lok. Kan rkhie ne kan pynat ïa phi. Pynat ong. Ki khun, kumba ong ba bun mynne, ne nga phuh ïa khriat katu ka jingïathuh kane ba bun mynne mo. Kumtu. Ki ong ba khuid ban pynjah ïa kiei kiei ki jingkhuslai ki jingjynjar ka dei ka pyrthei dih da ka kiad. Kata ïa ba ngi ïohsngew. Hynrei kat ka science, kat ka medical, ka kiad ka dei ka dawai pynsngewsih. Balei? Namar haba dih ka kiad mo, katu ka bun ka lyer, katu ka ethanol mo. Tu lada phi prit mo ïa katu mo ka her. Phi kum bakla ne. Mynstep phi la mat kok khyndiat sha ban leit trei. Khlem set bha tu ka kiad da wan shibit te la ïaid step step. Khlem set tu ka kiad da leit shibit shiteng ka kiad kam don shuh. Mano ba dih, mano ba dih, mano ba dih. Wah, ma me dang rit ma la sdang ka kiad. Em, ym don ba dih ka kiad jong phi. Ka her noh kan. Kata ka dei ka science mo. Te haba dih ha ka met u briew ruh ka kiad ka sting ha. Te wat ka leit sha ki klong snam, sha ki thied snam, sha baroh ba don ki thied snam mo. Hangta ka kiad ka leit bad bun, bad bun, bad bun, bad bun. Te ba kaba leit bun eh mo, ka dei na ka kpoh, na ka kpoh ka leit wut sha u liver, sha u, ba u dohnud. Nangtu ka dei sha ka jabieng ka. Khatduh ka dei sa lum ha ka jabieng. Na kata ka daw mo, u briew balei lada u buaid mo, ym lei lei shuh kitu kitu mo, hynrei ka khlieh pat ka dang neng neng. Lashai mynstep ruh dang khia ka khlieh namar balei ka sahkut ha ka jabieng. Tang shu duna kumba 75 na ka 100 ïa bor jong ka kiad mo. U briew u la tlot namar ka dang don ka kiad mo, kynthih beit kumne ka sngewtynnat beit. Namar wei, namar wei, balei kata. Kata briew ruh. Sngewtynnat beit. Shi sngewtynnat ka kiad ne. Shi ïohi lut balei katei, balei katei, balei kata katu, balei. Phi la khreh kot ïa ki khun, shiteng miet kynmaw ki khun ki la khreh kot ne em, tip ma balei. Ba la duna katu ka kiad ha ka jabieng. Ka siew ïa ki khun ban khreh kot. Leit beh ïa ka masi, leit plie ïa ka sem sniang. Namar balei, ma kam don shuh ka kiad, kam long shuh katu ka jingmut jingpyrkhat. Na kata ka daw ki ong ban dup sngewtynnat mo ka jinglong, sngewtynnat para rangbah, sngewtynnat para kumta kumta, dih da ka kiad. Dei ka kiad, ka dei ka dawai pynsngewsih. Mynta kumne kumne. Kata ka dei kawei ka jingtreikam jong ka kiad, ka dei ka dawai pynsngewsih. La ïoh pat ïa kata? Ïoh. Hooid. Te lada phi kwah ban long ki briew kiba sngewsih te kding kdang. Ïa leh kding kdang te. Mo. Te da la duna ïa u sa shu mai ki khun. Te ka syiar ruh mai. Ïa ka lok lei kynmaw shuh. Ka lok ba shu don beit. Mo. Te kata ka dei kawei mo. Ba ong ïa kiei kiei ba ngi don mo, ngim dei ban leh beiñ te. Ngi don ka ïing ka sem, balei ba sah ïa ka ïing, ba la dei ka ïing jong ngi ba ngi don. Balei ba shut ïa u khynja, ba dei u khynja jong ngi ngi sa shut. Te ka lok ruh don, ki khun don, pat leh beiñ ïa ki, wat kren beiñ ïa ki mo. Ki ong kumno mo. Haba shah dung mo. Shah dung na shadien prak. Nei. Pang. Hynrei haba phai kumne, ïohi utu u nongdung u dei une. Ka jingpang ka long 100 sha. Ka long kumta ka, kum ka kmie lane u kpa haba ki palat mo ka jinglong ha ïing mo. Ka mut ba lada don ka jingsngewsih ruh, sngewsih te. Hynrei haba ka kmie lane u kpa mo, ki pynsngewsih ïa ki khun lane ki pynsngewsih iwei ïa iwei mo, ka jingman ka long 100 sha. Tharai nga ngan kren ei ei ïa i bah mo, i bah i sngap nangne shane. Itu itu shu wan kren ïa nga. Nga kren jabor ïa u shu kren jam. I bah i ong kumta. Hynrei da kajuh ka kyntien lok i bah in kren katno ka jingmong. Kajuh ruh lada u shynrang u kren ïa ka lok lane kren ïa ki khun, kajuh ka jingmong namar na kitu ki khmih lynti palat tang kaei kaei kaba ni kumne mo. Ki khmih lynti kumtu. Hynrei haba ai da kumne mo, man ka por ka mut ka jingmong hangtu ka don ka jingmong. Bad haba don kane ka jingmong ba ong ba haba dung da u briew ba nga khlem poi kynmaw ba un dung ïa nga mo. Ki briew ki shu ong ym donkam ban sumar. Tang bha ka ïap. Kumno ban pynjem ïa ka jingmong jong ka mynsiem te. Kane ka kiad ruh ka leh ha kata ka dur te. Nga shait ong mo, ym dei ba phi ba sniew. Haba phi long ha katu ka dur, ha katu ka por, ym dei ma phi ba sniew. Ka dei ka kiad kein kaba ïalam lynti ïa phi ban long kumtu. Da phi la long kumtu, ka dei phi la mlien. Mynta ka sngi phi hala ïa ki khun, phi hala ïa ka lok mo, kim ong ei ei. Lashai hala kham bun, kim ong ei ei. Ïa phi te kum rangbah lada la sngewkhan kein. Hynrei ki ong ki briew ma u rangbah khamtam uba bat, uba teh lakam ïa ka lok lane ïa ki khun da ka jingtieng, da kaba pyntieng ïa ki mo, da kaba pyntieng, kaba pyntieng hikai khlaw mo, ka mut utu u dei u rangbah, u dei u hikai khlaw. Hikai khlaw da ïoh leh aïu? Thias. Te hangne kein ka jingshah siat ki hikai khlaw, ka jingshah kem ki hikai khlaw, ba balei ba sa jot sa pra ka ïing ka sem jong ngi. Ka tang long long. Dang long shuh te shu leit thuh pulit ei utu u hikai khlaw ba phi ïathuh ban tang ta pulit leit kem shuh. Te ka long kumta ruh te ka dang lah shah, dang lah shuh te mut thias ba tu tu. Te thei lane shynrang ki khun la ïa u kpa, ki khun ïa ka kmie, lane ki kmie ki kpa ïa ki khun. Hangne ba jan te te. Nga ngam lah ban leh kumta ïa i bah, ngam ithuh te. I bah im lah ban leh kumta ïa nga, nga shu leit kren sniew ïa i bah mynta. Yep. Ithuh balei ban kren sniew ïa nga la kut. Kata ka la ka ïa kaba ka leh. Lada ngi kren sa ïa jingkoit jingkhiah mo. Nga mynta dang leit nyngkong ha Civil, nga ong doktor phi trei ha ka ward aïu mo. Ong trei ha ka ward armet. Ong armet te sha Lawmali, ong hangne u don ka ward armet. Te ngam nud shuh ban ong ei ei mo, ha la i jingbieit nga kylli sister, hano sister ha ka ward armet mo. Sister shongshit, ale doktor leit pyni ngi mo. Wa, leit ha jaka ba thiah ki shynrang ba dap kpoh suda. Sha Lawmali te ki ïa sah kumtu, shi taïew shi ei shi ei mo, kaba bun ei shi taïew shi kursi. Hangne te doktor ruh ka ïa sah. Ki ïa kha. Kata phi ka jingsniew. Te nangtu ïap hi ki briew, hynrei ïap eh na ka jingsniew jong u. U dohnud. Ïap eh na ka jingsniew jong u dohnud kein. Shisien la sniew u dohnud, u dohnud, u dohnud ba ar dukhi, u ar dukhi, la sniew te la sniew, um bha shuh. Te kita kein. Te nalor kata ruh mo sa kawei, u duma, u kwai, ka kiad. Um ju donkam shispah tyngka. Te hangne kein ka jingsuk ban ïoh ba um donkam shispah tyngka ïa kine kiwei kiwei. Ong. Oh, ban ong ka kiad te phi. Ma eh phi mo mynta. Eh, lei ban la se ai ngai phi paralok ba eh ka. Don te ba ai eh ïa ka kiad, hato pan khaw shiteng, ym don ba ai. Wan khrong khaw kham, me ai katno. Ai shiteng, ai shiteng teng. Kumta mo. Te kata kein ka dei ka kiad ta ka dang ong ba. Shuwa ba ngin shah ngop shah teh mo, bha ba ngin ym leh ïa katu. Namar ba la leh pat te, katu kaba ka dei lynti ïa phi. Ta ka dang ong phi baroh phim dei kiba sniew, lane kiba la ïohthiah. Ha, la ïohthiah, ym lei lei da. Thiah namar jrong ka session. Sa khyndiat shibit. Ha. Hooid. Jrong ka session bha ngi da thiah, thiah. Kane kam dei kaei kaba nga kren comic mo. Ha Spain, ne, baroh ki briew ha Spain mo, mar ïa dep bam ki dei ban thiah 15 minit. Ha factory ne ha office ne haei haei ruh. Ka mut jar 15 minit, lada kim ïohthiah ruh ka mut ki dei ban shong jar 15 minit. Kin dei itu 15 minit mo. Ani, ka mut jinglong fresh, jingsngewtynnat ka met da sngewbha la. La ïa thep petrol thymmai kumtu te. Ta ka daw da sngewthiah ïa thiah mo, ym lei lei itu. Mo ka sngewkhor ka. Sngewkhor ka mut kam dei shuh ka jingthiah mo. Thiah thiah kiba sngewthiah mo. Ym lei lei kin tu ka ing ong eh, imat nga shu khap tang 2 minit te. Ma la kata mo. Thiah masi ka long kumtu phi khap. Shiphang mo. Ani sngewbha la thiah noh shi minit jingpynmat thiah kiba sngewthiah mo. La poi shi ei nga. La thiah ni nang poi mo. Poi shi no shi thiah. La poi shi ei. Nga ong ïa. Long liver. Long liver. Oi. Ba u donkam ïa ka 100 tyngka ki bun kiba ai mo. Re ba khrong thaw kham kata na ka shiteng poisa shiteng tin. Te kata ka dei ka kiad kaba mano tang katai donkam ban batai shaphang ka kiad, ba ka kiad ka dei ka dawai pynsngewsih. Kata ka mut ka dei ka science. Ka jingpynsngewsih ka mut kumba ong mynta mo pynhiar. Te hap ai dawai pynhiar mo. Te la da ong doktor la kwah sngewsih mo. Te la long kumba ai da ka ong dih da ka kiad phin sa sngewsih ka dei kata te. Hynrei katu kaba ktah ïa nga shibet u nongdih ba nga sngewsih te. Nga sngewsih na hadien. Dom don shuh tu ka bor tu ka kiad mo. Hynrei ka jingsngewsih ka ïing ka sem, ka jingsngewsih ka jaitbynriew, ka jingsngewsih jong ka balang, ka jingsngewsih jong ki, jong baroh kiba ïeit kiba thoiñ mo, kaba ym lah shuh ban ñiew ban ïa tu ka jingsngewsih jong ki shimit. Kata ka. Te wat ïa kiei kiei ki jingkmen na kiwei pat ki lad te kiba bun bha. Te nga ong kito ba kwah ban kylli jingkylli, sngewbha ban kylli jingkylli mo. Lada um sngewbha kylli, thoh ha i kot lane phasiaw ha jong babu ruh. Kumno ban kylli, tang ba da phi kylli ngan sngewthuh beit. Phi mut ïa u. Te mynta ngin ïa poi noh sha kane ka Hadien katu ngan poi noh sha kine kiba phah kren ïa ka long mo. Ka jingai jong U Blei mo. Ngam tip kum kiei ki jingai jong U Blei tharai mo. Kiei tharai ki jingai jong U Blei ma ka ong phi. Kiei tharai ki jingai jong U Blei ïa phi shimet lane ba shu peit shane shatai mo. Nga U Blei u la ai ban ïeh noh ïa u ma. Ani. Ani, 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 ani. Nga mynta, mynta te ba ong chish ba ni. Nga ong ba ïeh noh ïa u ma, very good. Te ïa phi ba U Blei kiei tharai ka jingai jong U Blei. Jingai jong U Blei ïa nga ka long ba nga dei ka nongpynïaid U Blei sha pyrthei. Ym pat ba pyrthei ïa u pat ka kam jong ngi. Ani. Kata ruh ka don ha ka slide jong nga phi la da kren noh ma phi. Ïohsngew, thap phi, thap phi. Ïa, ka dei ka jingai jong U Blei ïa phi shimet lane. Jingai jong U Blei ïa nga ban long kum u kpa ban ïalam ïa ki bseiñ bad ïa ki khun ki kti. Yes, very good. Prof Shaka. Ïa nga ong, kiei ki jingai jong U Blei ïa ngi mo. Ïa Bah President, kiei ki jingai jong U Blei ïa phi. Jingai jong U Blei ïa nga te dei ka jingai jong u lyngba ki khun ki kti jong nga. Ka dei ka ïing ka sem ïa nga. Yes. Suk u briew. Ka tyrwa. Suk long u briew uba sheptieng ïa u Trai. Suk long u briew uba don ki khun kiba ker tawiar ïa u. Katu te. Suk long u briew uba sheptieng ïa u Trai. Uta ba ïaid ka lynti jong u. Yes, kata ka dei kaba ai. Ani, sngewtynnat palat, peit baroh kita mo. Mo, para rangbah de, pang tiang mo. Dan baroh mo. Nga nang man dih long kum ka dawai ban tei tang leh. Ïa kane kan ha ka science um pat don ba lah ban pynshisha. Ba ong ba ka kiad ka tei ïa ka met, ka tei ïa ei, haba ka pynsniew lut ïa ki dohjem baroh, haei kan tei? Haei kan tei haba ka pynsniew lut ïa ki dohjem baroh? Balei ki briew ki ong kumta mo? Haba phim bang ban bam lei ki ong dih da ka kiad khyndiat dei. Da ka por kaba shong shet dei phi bam la ka bam dei ïa ka maw ïa ka dieng. Ïa ka shet ïa ka bam hi. Ïa ka maw ïa ka dieng phi shong shet phi bam la ka bam dei. Ïa tu kan ki ong lada phi mad mo. Phi ka bam ka bam te. Te haba phi dang shong shet te phi pynshong shet ïa nga mynta ruh. Oh, nga kynmaw te ba bam la shu bam la ka bam te ka long mynta mo. Te kita kan kat biang ba namar ba kine ruh ki dei kita ki jingngeit, ki jingïaseng ngeit la ka ngeit te ïa kaei kaba ki ong mo. Ta ka daw ba jynhok ki ong dih da ka ram. Kan leh ïa ka ram ïa phi ki kam. Ïa kan da phi lah buaid mo. Lada ja ka ben, la ïa, la pan. La lip. Da nga la kyndit thiah shiteng mynmiet pat da ka mut kaei kata. Nga la sngewsih, nga la leh kulmar, kein tang ban pynhun ïa kata ka jingsngewsih la jong te. Nga leh katba ngan wan ma. Ïa sngewsih te. Sngewsih ma. Kaba ngan sa jyrkhoh da nga hala palat ma. Te lada ngi ong kumta mo, kum ka jingjubab i ma, ka jingjubab jong baroh mo. Ba kaei ka jingai jong U Blei ïa ngi mo, ka dei kata. Ka dei kaba nyngkong mo, kaba ngi dei ban sngewthuh ba lada U Blei um don, lada ka niam kam don, kita ki jingïa ei jong u, ngi lah ban ngi tip. Namar ba ym dei tang kiba long Khristan ki tip ïa ka jingai ei U Blei. Lane ban pyndonkam hok ïa ka jingai jong U Blei mo. Hynrei lyngba ka jinglong Khristan jong ngi pat de, ka mut la long ba pynïaid lain te. Pynïaid lain kum pynïeng khynnah ter ong ïaid shatei te ki la ïaid beit ong. Hynrei lada ngi ong pat de te ki utu sha utu, utu sha utu, utu sha utu, mo ka long sakma ne. Hynrei haba don ka niam pat de ka mut ka don ka jingïaid leit kaba kham paka. Te kaei pat de ba ka niam ka hikai ïa ngi mo lane kiei ki jingai jong U Blei shuh shuh pat de. Kita ki long ha ka jingim jong nga jong phi. Kiba nga kylli mynne bad phi ruh phi la jubab kata ka dur mo. Kiei kita pat de ki jingai jong U Blei mo. Lyngba ka niam jong ngi pat de mo. Kane khamtam ïa ki rangbah balang. Rangbah balang ki thiah noh baroh. Bad kumjuh ruh ïa kito kiba dang kham samla, ne bun ha kiba dang samla, kiba long leader hadien mo. Kane ka dei. Bad kumjuh ruh ïa ngi baroh ba ngin tip kiei pat de kita ki jingpynbeit lain jong ka Balang Katholik ïa ngi mo. Ba ngin sngewthuh ba balei ngi ngi long ki Katholik. Balei ngi ngi long ki Katholik bapher na kiwei pat ki jait niam, dei ne ym dei? Ym dei ba ngi kren beiñ ïa kiwei ki jait niam mo. Hynrei kaei kata ka jinghikai jong ka Balang Katholik pat de. Lada ngi long, nga long u Katholik mo, kiei kita kiba nga dei ban tip. Bad kiei kita kiba nga dei ban ïohsngew bad ban leh kein. Te lada ong kumta mo, kaei kaba nyngkong eh ba ka Balang Katholik ka hikai. Ha. Mami. Shiwei lane ar point. Hooid, kaei ka hikai. Ka jinghikai jong ka Balang Katholik. Ka Balang Katholik ka hikai ïa ngi ïa ka jingim babha. Ka jingim babha, ka jingim ban tip ïa U Blei, ban ïeit ïa U Blei, ban shakri, ban pyndep ïa ka kamram Khristan bad ban shakri para briew. Ha, te kata ka jinghikai jong ka Balang Katholik, ban ïeit ïa U Blei, ban tip ïa U Blei, bad ban shakri para briew. Ngan kren ha kita ki lai point hi mynta, ka dei ka subject. Phi la tip tuh nangne ne. Ani. Ani, nga sngewsarong shisha shisha. Mo? Te, kine ki jinghikai lane ki paia ba khlaiñ tam jong ka Balang Katholik mo, ki don san tylli. I ma i la kren mo, ka mut uba ar sha ba lai, ba lai sha ba saw, hynrei ban ïa suda baroh mo. Te kiei ki paia ba skhem jong ka Balang Katholik ba ka hikai ïa ngi mo, kaba nyngkong eh ka long ba ngi dei ban ngeit ïa ka jingdon jong U Blei. Ngim ju poi kynmaw namar ba ngi la ngeit. Hynrei man ka por ngi dei ban poi kynmaw ïa ka jingdon jong U Blei. Kaba nyngkong ruh. Kaba ar, ïa ka jingshim khia, ïa ka jingsngewtynnat jong U Blei ïa ngi. U peit ïa ngi man ka minit, ïa kata ngim dei ban klet. Ba U Blei u peit ïa ngi man ka minit, kata ka long mo ba kumba nga wan shane, te ka mut ba nga thrang te. Mo ba nga thrang ban wan mo. Te ka jingthrang jong U Blei ruh ba un peit ïa ngi man ka minit. Ba nalor ba u peit ïa ngi mo, sa kaei pat de ba ong. Bad kumjuh ruh ba un wanrah. Ym dei wanrah ba ngin ïa ïoh bynta lang bad U Blei. Ka point kaba ar ka don ar tylli. Kawei, ka jingpeit khliaw jong U Blei ïa ngi, ba u ïeit ïa ngi. Bad ba ngin ïoh ban ïasnoh lane ban ïalong kawei bad U Blei. Kata ka dei ka jinghikai ba ar jong ka Balang Katholik. Bad kumno ngin ïoh ban ïalong kawei bad U Blei? Kumno ngi lah ban don kata ka jingïadei bad U Blei? Ka mut ba ngi dei ban don ka jingïadei bad U Blei. Kumno ngi lah ban don ka jingïadei bad U Blei? Ngin leh kumno ban don ka jingïadei bad U Blei? Ban don ka jingïadei bad U Blei, ngi dei ban pyni lyngba ki para briew jong ngi. To, kata ruh ka dei, to ma phi, to kwah dei kiar ban sait ban sait. Kumno ngi lah ban don ka jingïadei bad U Blei, ka mut nga bad U Blei, kumno ngin don jingïadei? Lyngba kaei? Lyngba ka jingduwai jong ngi. Oh, la biang, la biang, la biang, la biang. Ha, ban pyni para briew bad lyngba ki jingduwai jong ngi. Kumno ngi lah ban ïadei bad U Blei? Lyngba ki jingduwai jong ngi. Bad lym phi wan ha ka point kaba lai, bad lyngba ka jingïadei para briew. It's so nice. Ngi tip lut tangba ngim nang te ban shai kdar halor kine, dei ne ym dei? Peit baroh phi ïa jubab ïa kaba dei sngewbha. Kaba lai, kaba ngi leh man ka por, hynrei ba ngim tip ba ka dei ka jinghikai tynrai jong ka Balang Katholik mo, ka jingngeit jong ngi ïa ka Trinity Bakhuid. Phi tip ne em ba kata ka dei, ngi tip ïa ka Trinity Bakhuid, hynrei phi tip ne em ba kata ka dei ka jinghikai tynrai jong ka Balang Katholik lane ka paia jong ka Balang Katholik, tip ne em? Em. Tip, phi te babu. Phi babu, phi tip, shatei shatei, tip, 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 phi. Mar em ne tip phi. Tip mo, very good. Kata kan, ka suk na. Kata kan nangta pat de ïa ka jinglong Blei jong U Jisu. Ngi tip ba ïa ka jinglong Blei jong U Jisu ngi dei ban ngeit mo, u long Blei, u dei tang ba u long Blei, u long briew ruh. Hynrei ngim tip pat de ba kata ka dei ka jinghikai jong ka Balang Katholik. Bad kaba khatduh ruh mo, ka dei ka jingbymïap ka mynsiem jong ngi ki Katholik, ngi ngeit ba ka mynsiem jong ngi kam ju ïap. Ka mynsiem jong ngi ba kam ju ïap, bad ïa, oh no, responsibility. Bad ïa ka kamram jong nga shibit ban pynim ïa ka mynsiem jong nga, bad ka kamram jong phi baroh ban pynim ïa ka mynsiem jong nga. Lane ka kamram jong nga ruh ban pynim ïa ka mynsiem jong phi. Ki phadar ki sister, balei ki don hangne mo? Kawei ban kyntiew ïa ka longbriew manbriew jong ngi. Namar khlem da kyntiew ïa ka longbriew manbriew jong ngi, ka jingim mynsiem jong ngi ruh ka ïap. Na kata ka daw ngi kren ïa u duma, u kwai, ka kiad. Ne, ban kyntiew ïa ka longbriew manbriew jong ngi. Hynrei khamtam eh ba kin pynim ïa ka mynsiem jong ki, bad ïa ka mynsiem jong ngi baroh ba ngi hap hapoh ka jingpeit jong ki. Kata ka dei ka jinghikai ba khatduh jong ka Balang Katholik, lane ki paia ba khlaiñ tam jong ka Balang Katholik. Na kata ka daw, kiwei ki niam shisien la ïap, la ïap, la kut peit tang shu dukut mynsiem. Katu ka mynsiem ka la, da ka poi sha bneng ruh ka la poi, da ka poi shano shano ruh ka la poi. Tang ngi ki Katholik mo haduh mynta ruh, ngi dang duwai, ngi dang phirat, ngi dang phah kñia mass ïa ki para, ïa ki meiieit jong ngi mo, namar balei? Ba ngim tip shano ki don. Te kata ka jingpher jong ka Balang Katholik. Te halor kine ki jingai ei jong U Blei mo, nga kwah ban kren ïa phi khyndiat halor kine pat de mo. Lada ngi kren ïa ka addiction mo, ïa kine ki jingbrai mo. U Blei ruh naduh mynbarim u tip ïa kine ki jingtlot jong u briew. U tip ïa kine ki jingtlot jong u briew. Na kata ka daw mo, ha ka jutang kaba rim, ka Salm 46. U Blei u pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei tang ki briew kiba tlot. Bad haba ngi long ki briew kiba tlot, ne, U Blei pat u ai jingkhlaiñ aïu ïa ngi? Ka Salm. Ha wat ka Salm 46. Hano ba lah ka Salm 46? Ka Salm 46. Pule buku. Lah ka jingwan. U Blei u long ka jaka rieh jong nga bad ka bor jong nga, uba kloi ban ïarap haba jynjar. Naduh hyndai hynthai U Blei u la tip ïa ka jingtlot jong ngi, na kata ka daw u ai ïa kane ka jingthoh bakhuid mo, ban ong ba U Blei u long, U Blei u nongïarap bad u nongïada jong nga. U kloi ban ïarap ïa nga haba nga jynjar. Kata ka dei ka Salm 46. Te phi ngeit ne em ba baroh ngi ngi dei ki briew kiba tlot, ngi lah ban dih duma, ngi lah ban bam kwai, ngi lah ban dih kiad, ngi lah ban ïamai briew, ngi lah ban ïatim briew, ngeit ne em ngeit? Ngeit. Hynrei ka jingthoh bakhuid ka ong ba u don uta u nongkyrshan, u don uta u nongai bor, u don uta ka jaka rieh. Na kata ka daw haba don kino kino ki jingeh nga sngew kaba ngin leit sha ka Salm kaba 46. Ym dei shapat kiad, ym dei shaei shaei. Ngin leit sha ka Salm kaba 46, ba ong wan, nga dei ka jaka rieh jong phi. Wan, ngan pynkhlaiñ ïa ka jingtlot jong phi. Bad lada U Blei hi uba ngi ngeit, dang mynta mynta phi ong ngi ngeit ïa ka Balang Katholik mo, kaba hikai kine kiei kiei baroh. Te khlem pat ngi lah ruh ban ngeit ïa ka jingong jong u. Ki ong aïu pat ka shithi jong ki apostol sha ki Corinthians mo? Ki ong aïu, ko para bangeit, peit shane. Kano kano ka jingeh U Blei un ym ai pat ïa kaba phi lah ban kit. Sngewthuh. Katno ka jingsngewtynnat te U Blei u ai ïa ngi kat ka level jong ngi hi. Ka jingpynshoi ïa ki phadar ki sister ka kham khlaiñ ban ïa ka jingpynshoi ïa ngi. Namar balei? U Blei u tip ba ma ki ki kham khlaiñ ka jingngeit, ki kham tip bha ïa U Blei ban ïa ngi. Na kata ka daw ba ki ong ba ka don ka sngi U Blei ba ngi duwai tang ïa ki riewniam, balei? Ki donkam ka jingduwai jong ngi, ka jingpynshoi jong ki kaba khraw, ka jingduna jong ki kaba khraw. Bad mano ba ong ïa kata? Ki ong ïa la ki apostol jong ngi mo, kiba dei kiba nyngkong eh kiba bud ïa U Jisu. Te lada kito ki nongbud ïa U Jisu, ha kti ha kjat jong U Jisu ki ong kumta, ba phi phin ïoh ki jingjynjar, phin ïoh ki jingpynshoi, hynrei ym palat pat de ïa kaba phi lah ban shah. Lada ngi kynmaw ïa kane, nga thikna bad nga ngeit skhem ba baroh na ngi ngi lah ban jop ïa kine ki jingpynshoi, ïa kine ki jingeh jong ka ïing ka sem, ki jingeh jong ka pyrthei mo, ngi lah ban jop. Namar balei? Ba la ong te ha ka ktien jong U Blei. Bad kumjuh ruh i ong mo, ong ba lyngba kine ki jingeh, lyngba kine ki jingpynshoi, un pyni ruh ïa phi ïa ka lynti ba phin lait na ki. Leit pule ïa ka Baibl mo, phin ïoh shisha ki jingpynshlur, ki jingpyntngen ïa ngi te. Te ka mut aïu ba ong ba phi don hapdeng kita ki jingpynshoi, ki jingeh mo, Sa don ruh ki nongpyni lynti ïa phi. Mano ki nongpyni lynti ïa phi? Kum i Bah i ong ba nga dei ban ïalam ïa la ki khun ki kti mo. Ka mut ma phi kein u nongïalam lynti. Ym dei shuh ma nga. Mynta nga lah ban ong nga wan ïalam lynti ïa phi ban ïohi kaei ka jingsniew jong kine ki jingbrai jong ka met jong ngi mo. Hynrei ha ïing ha sem dei ma phi. Ha balang shnong dei ki rangbah balang. Ban pyni lynti ïa phi kumno ban lait ïa ki. Bad ngim dei ruh ban klet ba lada ngi ong U Blei uba don bor, ki Khasi haba ki kñia ki ong kumno? Mano ba la ïohsngew ba kñia ki Khasi? Ki ong ko Meiram Aw, ko Nongthaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ma pha, ki Khasi ki ong pha ïa U Blei. Ma pha kaba don bor. Te wat ki niam Khasi ruh ki ong ïa kata ka Blei jong ki, ma pha kaba don bor. Te ngi dei ngi ngeit te ba U Blei u long shisha uba don bor bad uba lah ban ai bor ïa ngi. Kane ka dei kawei na ki jingthoh bakhuid mo, kiba shoh mynsiem bha bad ngi ki briew kiba dap da ka pop na khlieh sha ka jat te. Kiba dap da ki jingtrot suda na khlieh ha ka jat. Kane ka dei ka Corinthians ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 13 ter ter mo, kito kiba don copy ki lah ban thoh ïa kane. Sngewbha sa leit pule jai sha ïing baroh kine kiba nga ai ïa phi mo. Phin sa shem shisha shisha ïa kata kaba U Blei u la kyrteng ba ngi dei tang kiba tlot. Hynrei u pyni ruh ïa ka lynti ba ngin lait na ki. Te sa kawei mynne kaba i ong i Bah mo, ba ngim dei ban ïalam ïa kiwei pat sha kaba sniew mo. Peit phi nang te ban ong, hynrei lada ong kumta sngewbha shu ong ma i. Hynrei lada phi peit biang mo, ka shithi sha ki Corinthians ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 12, ka ong thik ïa kane. Ka bun kiei kiei kiba long hapoh ka aiñ. Mo? Hapoh ka aiñ, ban pynhap khun hapoh 3 bnai, ka don hapoh ka aiñ. Ka don hapoh ka aiñ. Ki bun kiei kiei kiba long hapoh ka aiñ. Uba 21 snem un leit dih kiad, u don hapoh ka aiñ. Ym lah shuh ban pynshitom ïa uto uba dih kiad hadien 21 snem. Uba shong kyntiew kurim hadien ka 21 snem ka long hapoh ka aiñ. Bad wat u briew 17 snem ruh u la ïoh kam, u la kamai 50, 60 hajar shi bnai. Te lada ngi shu pyrkhat briew, uto ruh u la long ne em ban shim kurim lada u don, u la lah ne, namar u la lah te ban bsa. Hynrei katu kam long hapoh ka aiñ. Te kaei kaba long hapoh ka aiñ, ki ong mo, kam dei pat de kaei kaei kaba bha kein, kaba long moral pat de mo, kaba ïahap pat de bad ka jingim jong ngi ki briew lane ka jingim jong ngi ki Khristan. Bad ki ong mo, ba lada ngi don makna hapoh ka aiñ, ngi bud ïa ka aiñ. Hynrei ïa kata ka aiñ pat de ka dei ban long Blei. Kata ka jinglong Blei jong ka aiñ ka dei ban kham khraw ban ïa ka aiñ kaba, ïa ka aiñ, ong noh kum ka aiñ sorkar kein. Na kata ka daw mo, ha ka Synod mo, ki don kum kine kiei kiei. Ka balang kan leh aïu ban ïajan bad ka sorkar mo. Kumba ïakren ïa i Kong Lucy mynne mo. Na ka jingkyrpad jong kine nongmihkhmat Presbyterian mo, bad ki officer Presbyterian mo, ka don la ka jong ka budget ïa ka Synod. Te haba long Synod te la ai beit namar la don lypa te. Kum ïa ka health, la don lypa ka budget. Te lada ong shane ai kata, shane ai kata, ka la don te ka pisa. Hynrei ngi ka niam Katholik ka dei ngim, ngi ong kam bha te ban leh kumtu. Na kata ka daw, ha ka niam Katholik, ha ka sorkar, ngim don ka budget ïa ka procession, ngim don budget ïa kano kano ruh. Nga leit kyrpad, shu leit kyrpad, da ai ki shu ai. Na kata ka daw mo, haba don Synod, haba don Presbytery, balei ngi ïoh surok ïoh ei ei mo. Katba ki pan kein ki ong, ngi duna ka um, ai ka um, ngi duna ka surok, ai ka surok. Namar balei? Ba ka la don lypa ka pisa kein. Kumjuh ruh, haba ngi kren shaphang ka jinglong mynsiem mo, ba ong ba kaei kata kaba ngi hap ban ïoh mo. Ha kane ka jingïakren ha ka Synod mo, ki ong pat de mo, Namar ngi don la ki jong ki jong ki group mo. Te ngi ong pat de ba lada kam dei pat de kat ka hukum jong ka balang, kat ka Bible mo, ngin ym treh kein ban bud ïa ki aiñ jong ka sorkar. Bad kaei kata kawei ka long ka jingpynhap khun. Wat lada ka sorkar India ki ong lah ban pynhap khun hapoh ka 12 taïew, hynrei ka balang jong ngi kam shah. Te kum kita kein ki ong ba kum kine U Blei u ong ba ngi dei ban buh ïa kine shajrong ban ïa ki aiñ jong ka ri lane ki aiñ jong ka sorkar. Hadien nangta phin peit pat de mo ha ki Romans ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 3 haduh 5 ka ong kumne. Ngan ong tu ngan khot ban pule. Ale ba shoh samthiah pule. Ale. Ale ba. Mynne pha rwai ruh treh, pha dei ruh treh, mynta da la ïoh ong. Pule tang 3 haduh 5. Kaba 5. Te namar kata haba la pynman hok ïa ngi da ka jingngeit, ngi la ïasuk bad U Blei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ngi la ïoh pdiang ïa kane ka jingaiei da kaba ngi im mynta. Bad ngi shad kmen ha ka jingkmen ba ïoh lem ïa ka burom U Blei. Ym tang kata, ngi kmen ruh ha ka jingjynjar, da kaba tip ba ka jingjynjar ka pynmih ïa ka jingïaishah satar. Bad ka jingïaishah satar ïa ka mynsiem rangbah, bad ka mynsiem rangbah ïa ka jingkyrmen. Ki la ïoh bat ong ïa kata. Nyngkong u kren ïa ka jingngeit, hadien nangta u kren ïa ka jingjynjar. Ba ong ba ngi dei ban pdiang ïa kine ki jingjynjar. Phim lah, balei ngin ym pdiang ïa ki jingjynjar? Ba hangne te ki la kdew shai kdar. Ba haba ngi ïaid lyngba kita ki jingjynjar mo, hangta ngin sa kylla rangbah. Hangta ngin sa kylla rangbah. Bad shuwa ba ngin kylla rangbah, ka ong aïu ka jingthoh bakhuid? Phi dei ban long kiba ïaishah. Ngin ïaishah. Re ïaishah, ym dei ban shu ïaishah kumto shi mynne ym leit shuh, shi shi ym leit shuh. Ïaishah ryngkat bad ka jingkynmaw ïa U Blei. Namar U Blei u ong ngan don bad phi ha ka sam 46. Ngan ïai don bad phi. Te kynmaw ïa kata bad ïaishah. Bad ki ong ruh ba kine ki jingjynjar mo, ki ngam nang bha ban ong da ka Khasi mo. Trai nga dei ka briew kaba tlot, kaba ni kumto te ngam sngewlah shah shuh kumto mo. Dei ïoh nga ïoh kano kano ka jingjynjar bad hangto nga kylla rangbah. Da wan kano kano ka jingeh ruh ïa nga ym lei lei shuh. Ngan lah. Oh, itu ym lei lei re, itu jingjynjar, itu iba rit duh ïa nga. Kata ka pynkylla rangbah lyngba ki jingïaishah. Dei haba ngim lah ban shah ïa itu iba rit. Phi tip ka jingim briew, kawei hadien kawei ka jingjynjar ka wan mo. Ka mut ngi te ngi la shu kylla lyngkar ha ka jingim jong ngi namar balei? Ba ngim tip ba U Blei u kular ïa ngi haduh katne katne. Ba u ong ba lyngba ka jingïeit jong U Blei bad lyngba ka jingtheh sei jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi mo. Lada ngi kynmaw ïa U Blei kumba ba ong ha ka Salm 46 mo. Ba ka mynsiem jong ngi kan sa koit bad hangta ngin sa long rangbah. Kine ki dei kiei kiei kiba na ka jingtlot briew jong ngi mo, ngin kiew. Ngin kiew kyrdan ha ka jingtlot briew jong ngi. Dei ym dei na ka jingtlot briew jong ngi ngin hiar kyrdan. Lyngba ki jingeh jong ngi ngin kiew kyrdan. Ym dei ba lyngba ki jingeh jong ngi ngin hiar kyrdan. Sngew ïahap ne em? Ïoh kem ne em? Ïoh. Lada samthiah ngin ïa rwai biang sa kawei ka jingrwai. Biang mo. Sa khyndiat hi. Te kane ki ong ba ka balang ka buh mo. Ba kine haba palat te ki jingdih kiad mo. Khamtam ki kren ïa ka jingdih kiad. Namar ka jingdih duma mo, Kumba ong i bah mynne nga khlem pyndep mo ïa katu te nga khlem pyndep. Ong kumne u Paulus bakhuid mo ba kano kano ka jingbam ka long kaba bha. Jait bai ïoh nga klet chibit. Kano kano ka jingbam ka long kaba bha. Hynrei kata ka jingbam kaban pynsniew ïa u para jong phi wat nym bam. Baroh ki jingbam kiba bha ka kiad. Hynrei lada phi ïalam ïa u para jong phi ban leh pop lane ban pynsniew ïa u para jong phi lyngba kata ka jingbam, wat nym bam. Te kumba nga la kren mynne ïa ka kiad mo, kaei ka jingpynsniew jong ka kiad? Para hangne ka mut ki khun, ka lok, ki para marjan, kmie kpa jong ngi, katno ki sngewsih ni. Khun jong nga te la leit lok u, hadien 5 snem la dei kiad u. Te sngewsih nga te ki. Te ki sngewsih ne em, te dei hangta kan ba ong lada phi pynlong ïano ïano ban sngewsih lane ban leh pop mo, wat nym bam ïa kata. Balei ka ong u kwai u duma mo, phin ym ïalam ïano ïano ban leh pop. Namar ba u pynsniew ïa phi shimet. Bad u duma u pynsniew lang kan ïa ngi ba ïoh ruh. Hynrei ka kiad. Te duma pynliat duma ka pynam. Oh. Hynrei ka kiad mo. Nalor ba ngi ïa bun paralok, nalor ba mynne nga ong i bah, mar eh pisa phi mynta, ïa leit nga se, phi te paralok ba ïeit jong nga, ai nga se phi ka kiad ba ka sngi. Namar eh pisa nga te sa ai ma phi. Kumta mo, te hangta kein ba ngi pynngop ïa la u jong u paralok, lane ïa la u jong u para ban leh pop, lane ban pynsniew. Te u Paulus bakhuid u ong kumta, wat nym leh ïa kata. Nga ïoh kem ne em, hangne te nga long kumba nga hikai. Kam dei ka jingïaseng ïalap kane, wat ka jingïaseng ïalap ngim kren kumne mo. Kane ka long kum ka jingsneng jingkraw. Halor ka balang, halor ki jinghikai jong ka balang Katholik, bad halor ka jingthoh bakhuid. Te ka niam Katholik ki ong, ïa kine ki jingbrai, mo, ki ong ba ka dei ka pop. Ka dei ka pop. Tangba kumjuh ruh u ong kumba ngi la ïohsngew ha kito ki lynnong kiba shakhmat mo. Bad kumjuh ruh u ong, ka Balang Katholik ruh ka ong ba U Blei u don ban pyllait im ïa phi lane ban pyllait na kito ki jingteh jingkhung jong phi. Te lada ong kumta ne ngi dang shu mynta ka dei ka sngi U Blei Poland ba lai. Ba lai, khublei shibun. Te ha ka sngi U Blei ba nyngkong jong ka Poland, kaei ka gospel ba pule ha kato ka sngi? Mano ba kynmaw? Babu, wat jubab shuh da ma phi. Mano ba kynmaw? Sa khyndiat. Sa khyndiat. La dei. Ha ka Poland da. Poland. Hooid, ba nyngkong. Ka dei ïoh, ka dei kata kumba, kane ka dei shaphang ka jingshah pynshoi te stad ba dei kine ki bhoi don bok, mynne nga la ai certificate mynne mynstep. Ba ki bhoi jong ngi ba stad, ka jingshah pynshoi jong U Jisu. Dei. Bad kumno u ksuid mo, u pynshoi ïa U Jisu mo, nyngkong eh da kaei? Da ka jingbam. Da ka jingbam. Wan phi ha ïing jong i ho. Kit. Te ma u kit kam ai da ka kiad. Oh, mar treh nga te long rangbah balang, mar treh nga ka kiad. Dih sa khyndiat mar eh ïathuh nga. Te phin dih ma phi ngan sa ïathuh ba phi dih kiad. Kumta. Kata ruh ka dei ka jingshisha, hynrei kata kaba u ksuid u leh. Kumno u ksuid u leh, de babu phi te, phi ïalam bha ïa ka balang shnong jong ngi, wan seh sha shnong, mo u ksuid u thied. U ong ko Jisu me dei U Blei uba khraw. I la rah ïa U Jisu, mo sha Jisu te la kut samrkhie ha. Mo. Long mut ban shu pynbieit ïa U Jisu te. Ka jingpynshoi ba nyngkong eh, ka dei ka bam. Ka dei ka bam. Bad ngi ruh kumjuh mo, kumba nga kren mynta ha ka session kaba ar mo, ki jingpynshoi kiba khraw nalor ki jingpynshoi jong ka dor mo. Te ka jingpynshoi ba khraw jong ngi ha ka bam. Bad peit ja ïa u hangto. Jisu u la ong, ba nang u la thngan ha. 40 miet 40 sngi u la shah jingit mo. La don ba ong, mynne nga ïohi ka ktung bad ka wang, te nga la shu jaw duk shisha shisha, don ba la dep duwai ne, pha dep duwai ba lyngkot don ba. Te nga te ong, la shah shu. Peit haduh katto. Nga ka dang ka kpoh, hynrei katno ka jingshah pynshoi mo. Hynrei katto te dei ba ka bang ne. Lada jin da la jop ha kato ka jingshah pynshoi ha ka jingbam mo, u ksuid um nang tyrwa shuh ïa kito ki artylli ki jingpynshoi. Bad haba u pynshoi ïa ka bam ruh um lah u pynshoi ïa kito ba phin sa long kumta kumta, hynrei u ksuid um sngew don jingmyntoi shuh. Bad ka gospel ha kaba khadduh ki ong kumno, u ksuid u la phet noh na u. Hadien nangta. Ïa u tu. Oi, um dang sa ap biang sa kawei pat ka lad ka lynti ban pynshoi ïa u Jisu. Ngam tip phi ïoh ne em ban kem ïa kaba nga ïoh kem ma nga mo, to ka sngi ba i Phadar i pule mo, kynsan kynsan ka thoh, ka don ka jingthoh hangne mo. I Phadar Trai sa ong, ai, te sngap gospel ne, ka jingthoh ne. Ynda la ïathuh khana ka na thoh. Namar balei mo, ka jingpynshoi jong ka doh kaba khlaiñ haduh katta katta, bad nyngkong eh ka jingshah pynshoi jong ngi mo, ka dei ha ka bam ka ding, kynmaw ïa kata. Ta ka daw ki briew mo, kiba ong kiba long discipline, kiba long strict ïalade ha ka bam ka dih, bad ngi pat de ngi ong ka bam ka dih ngi dang try beit ka tiang, em. Na dong sha dong, ki briew kiba long discipline ha ka bam ka dih mo, ka mut kito ki briew ki long discipline na dong sha dong. Ngan shu ïathuh khana ïa phi khun jong nga mo. Shynrang. Ka jinglong discipline te phi, ta ka daw da don ma i ha ïing mo. Jar ha ban bam. Namar i sha dong ban bam dei lei lei re. Mo. Long kum da khat hit. Khat ja ka doh in buh sha rud ka pliang. Shi dkhot. In bam, in bam, la dep bam kumto, in bam klok ka doh, i ïeng joit beit kumto. Haduh katta. Hei, ngan sa dong. Kumno u khynnah samla u lah ban leh katu. Hada i lyngngoh shisha shisha. Un khie kajuh ka por thik, un thiah kajuh ka por thik. Man ka sngi. Un bam kajuh ka jingbam thik. Man ka sngi. Jinglong discipline. Bad ngam tip shuh, dei khun la jong mo, ta ka daw nga ïathuh ba nga ïohi ha la ïing mo. Ka jinglong discipline. Discipline lut na dong sha dong. Naduh ka record, naduh ka, na dong sha dong. Te kum nga ka kmie mo, nga ïoh jinghikai na u khun kumno ban long discipline. Ban thiah. 8 baje, um pat ïeh ka ja ka doh, um ju khñium. U leit bam kat kaba don, 8 baje thik. Mynta im don shane, shi ong, phi te phi la bam slem mo. O khun nang mynta ka miet. Haduh katta, i don sha Thailand i monitor de katno baje nga bam, katno baje nga thiah. Mami wat ju pynpait seh ïa katu ka discipline mo i ong. Haduh katta peit shah sneng da ki khun. Nga kyrmen bad nga duwai ba phi ruh ba phin ïoh ki khun kiban discipline. Ngi donkam ki khun ban discipline ïa ngi te bad katno ka jingsngew sarong. Mynta ngi discipline ma ngi mo ïa ki khun, hadien ki khun kin peit kylla ïa ngi te. Ba phi la hikai kumto ïa ngi, bad kane bad te kaba ngi hikai mo. Te haba ngi kren shaphang ka jingshah pynshoi jong u Jisu mo, barabor ki ong, peit kein mano utu u nongwanrah khubor. Ha ka gospel da la ong syndon ba u dei u ksuid. Te ngi te la suk donkam shuh ban pyrkhat ba dei mano mano ba bha ne ba sniew, ngi la tip beit ba u dei uba sniew. Hynrei nga bad phi pat te mynta hangne kein. Kumno ngin tip ba une uba ong ïa nga to leh kumta kumta u dei u ksuid? Ngim tip. Ba ïeit ba khlaiñ eh jong nga un ong kumta mo. Paralok jong nga mo kin ong kumta. Ta ka daw ki ong haba phi ïoh ïa kano kano kaei kaei kaba phin leh. Khamtam kaba ïadei kum ka dustur lane kum ka rukom jingpynshoi, peit ïa uta u nongwanrah khubor ïa phi. U dei U Blei. So, ba phin ong hooid, na kata barabor, na kata ka daw barabor ngi ong, kata ka pyrkhat shuwa. Da ong kumta pat de ki ong, oh, briew bym lah shim rai. Lei lei da ki ong ym lah ban shim rai. Kum ha kane ka situation. Mo, kum ha kane ka bynta, haba ki briew kin ong ba u dei u briew ba suki da ka biang. Lei lei da hajar biang ym don aeroplane, ym don kali ba step mo. Da ong ba suki jabieng ruh ym lei lei da. Mo, leh aïu. Baroh ym don te ba step jabieng. Te haba ngi ong, ngin da peit shuwa mo. Bad kumjuh ruh mo, haba ngi ïoh kum ïa kine kiei kiei ka dei kata, kumno phin ai jubab ma phi? Kaba eh teng teng mo ïa u paralok jong phi. Ïa ong leh la slem ham ju ïa kan duh shuh mo. Ïa, leh dei mar shiteng mo. Kumno ban jubab ïa u paralok jong phi mynta mo? Da ong em ruh, u paralok ba ïa ïeit, ym ju ïa kan duh shuh shisha, kwah ïa khana, kwah ïa ïohsngew khana, kumne kumtai mo, kwah ban ïa shongkai, lada nga ong hooid ruh, kumno. Te hangta kein ka wan, kum ngi kiba long Katholik mo, ban ong to ap shuwa mo, lane duwai khyndiat mo, ïa U Mynsiem Bakhuid mo, ai jingshai, ai jingshai. Te pyrkhat, wat u Solomon ruh mo, ai jingshai, ai jingstad. Wat u Solomon u syiem, uba khraw mo, haba U Blei u ong ko Solomon to pan na nga kaei me kwah mo. U Solomon u khlem pan ïa kaei kaei kaban myntoi ïa lade, u ong ko Blei, ai ïa nga ïa ka jingstad. Te nga tharai, ngi kum ha kane ka por nga sngew, kum nga hi marwei, ngan ong ïa U Blei mo, ko Blei kumba phi la ai jied ïa u Solomon, kita ki lai tylli kiei kiei kiba phin ai kaba u pan u Solomon, u pan da ka jingstad, ïa nga mynta ruh ai jingstad. I shim tang i shim, shiteng minit ruh u shim ban duwai ïa kata. Ai ïa nga ïa ka jingstad mo. Te kumta kein ha kano ka dur ba ngin jubab kum ïa kine kiei kiei ki jingpynshoi. Bad khatduh ïa ka jingpynshoi mo ki ong ba lada ngi lah ban ïaid ka step kaba nyngkong, bad kumjuh ruh ka synjak kaba ar, ba ngin ithuh ïa uta u briew ba wan ai khubor, kumno ngin jubab ïa halor kata ka khubor lane ïa uta u nong ai khubor mo, kan don barabor ka jingjop. Balei ka don ka jingjop? Haba phi lah pynleit por sani khlem pep kein, kan don ka jingjop, ka jingjubab na U Blei te ba un ai ïa phi ïa kata ka jingstad. Bad U Jisu ruh u ong mo ba ka don ka por ïa kiei kiei baroh ha ka jutang kaba rim mo. Te khlem pep ruh haba ngi shah pynshoi kumne, ngim dei ban sngewsih lane ngim dei ban sngewrem, ngi dei ban sngewsarong haba ngi jop pat de. Na kata ka daw ki don ki tip ong ki bun ha kiwei ki jait niam mo. Ki don ki jait niam kiba duwai ïa ka jingpynshoi. Long kum nonghikai ba stad te, Babu, ai ïa nga sa ka jingkheiñ, Babu, ai ïa nga sa ka jingkheiñ. Namar balei ba u lah? Ndei, te ki don ki jait niam mo kiba ong to ngin ïa duwai ïa ki jingpynshoi. Ban ïoh ïa ki jingpynshoi. Hato kata ki test ïa lade mo? Hooid. Kata ruh kata kawei hi ka bym dei. Ki la ong lypa Babu ïoh ma klet shisha. Dei kata ka dei ka jingpan ka bym dei ban pan mo ba kum ong Babu mo. Phi duwai ïa u ksuid, phi ong ïa U Blei. U Blei la ong ne em ne ngan ai ka jingpyn, ngan ai ka jingtynjuh ïa phi tang ma nga, tang U Blei ba tip ka jingtynjuh ïa u ban ai ïa nga te. Te balei pat? Ne. Te haba pan long ba phi duwai ïa u ksuid te, hynrei ba ki pat de lada ki jop ïa kato ka jingpynshoi mo, ki ong, Haleluia, nga la jop kein. Ki kwah ïa kata ka victory. Hynrei em, ngim ju dei ban pan ïa kita ki jingpynshoi ki jingeh, hynrei haba ngi ïoh, ngi dei ban pdiang ïa ki, bad ngi dei ban kynmaw ïa kito katne ka jingthoh bakhuid kaba nga la ai ha phi. Bad lada nangne nga tharai nyngkong eh phi dei ban leit pule ïa kito ki jingthoh bakhuid kaba nga la ai ha phi. Bad ba phin tei ïa kito nyngkong ïa lade shimet, hadien nangta ha ïing ha sem bad ïa ka balang ruh kumjuh. Te nga tharai ïa kine ki, halor kine ki jingeh jong ngi ki briew mo, ka jingtlot jong ngi ki briew, ki jingshah pynshoi jong ngi ki briew, ki jingbrai kiba lai khuid jait jong ngi ki briew, nga tharai ngan Ngan sangeh noh pat katne mo. Ngi sa kaei te ngan ong. Wat tip sa kaei. Kumba buh mynne i bah mynne i kylli jingkylli sngewtynnat lem. Te ong sa kaei te kaba phi shem jingeh. Lada lah ngin ïa jubab lang, i Phadar i don hangne ngin ïa jubab lang mo kiba phi shem jingeh. Kiba ki para bangeit jong phi ki ong, kane ka dei ka por kaba phi lah ban kylli ïoh ngi lah kumno kumno. Hooid, to, to. Ba kato kaba sngewphyong ba na ka bynta kum kine ki synod ïa ki don ki budget, kato ka dei kaba ki la pass lypa ne ka dei kaba ki la buh ne kumno? Ba ban shai khyndiat ïa kato. Ba buh la buh pisa. Don ba phi la poi lypa. Kat kaba nga mut ban kren mo ka la wan lypa. Hooid ka buh ka la don lypa la ka het ken. La don lypa la ka het. Kumba ong mo, ka PWD mo, ka don la ka pisa katto. Mo ka health department ka don pisa katto. Ka mut ka budget ka dei hapoh ka health department, hapoh ka PWD, hapoh ka PHE. Te mynta ngi hap ban ong ïa ki officer jong ngi, ïa ki nongmihkhmat Katholik jong ngi mo, ban pynpass lem ïa katu ban ïoh het ken hapoh ka government ban buh ki pisa na ka bynta. To, kata ruh ban kam namar da phi leit ïathuh pat de, phi ïathuh tang shiteng, kam shai mo. Oi. Ba bun ka trai, oi, ka pynang ïa phi ban sngewthuh ïa ki problem sngewthuh ïa ki nongpang mo. Haba dom ka kine trai jin leh kine bun sdang. Dom ka. Dom ka, ïa lang no, ni tu kine ïa lang ni ka pynang ki kine nong kine trai. Ba ruh kata hi la long ba la start ki nongpynïaid no. Nongpynïaid jong ka seng rangbah, ngi bi khot ki nongkmie, khot ki shynrang. Haba la ha ïing pat de trai ym don uwei ruh uban rah kti, lang ong rah kti ba donkam, ym donkam nongkmie. Te baroh kiba don ne trai ym donkam nongkmie. Dei, dei. Te hynrei shu ai kum ka experience mo, te sha don hi. Haba ïa ka jia te dang don jingkajia u kpa bad ka kmie. Te ïa i jingai jingmut jong phi lehse ba un kham tanda u kpa lane namar ba te kan ïoh ba law law u song jan song spang. Tang ba lum ki jan lehse atrei lehse la wan biang ki long ka i long. Briew shibun babu kaba eh ha kata ban jubab mo. Namar ba balei mo, ba ka dang ki ong mo, a leader mo. Kane ha jingshisha dei ban sdang na ki class 5, class 6, nga dei ban hikai ïa ki ïa kane ka jingkylli jong phi. Ban hikai mynta mo, kaba eh te ngi sngap nangne mih shane, shane khyndiat um kiew re. Ba ka dang da kren mo, shu long ba ngi kren te, mynta ka sngewtynnat palat, shibit da leit, la ïaid biang katu kajuh ka lynti mo. Ba ka dang ngi ong ba ngi don kum kine ki seminar mo, ngi donkam ka follow up. Te mano ban follow up? Ma phi phin follow ïa i, ma i phin kylli ïa i ken. I phi la leh kumno te jingkren babu mynta mynstep te jingkren Doctor Syiemlieh mo. Phi la leh kumno. Ne, te para ma phi ke ngam lah shuh nga ban wan bud dien ïa phi te phi la leh kumno. Kata kaba donkam. Dei ïa ka jingkylli jong phi mo ba song jan shiphang shiphang. Kane ka jing ha jingshisha mo dei ban ïakren ha por ba ïalang samla. Ïa kata kine kiba dang shu khyndiat snem ha ka jingïathoh ki dang lah mo. Kum ma nga kum ma phi te. Nga kum shu kumno ngin ïa kylla mo, da kylla ma nga u lok jong nga um kylla mo. Kylla ma phi ka kmie jong phi. Eh, tymmen, ban batai start mo. Kumta mo. Te kane ka babu ha jingshisha dei ban ïakren ha ka por ba ngan ïalang samla. Mano ban long leader ha ïing. Lada ong mo, ka dustur Khasi dei ka kynthei to. Phi long leader ma phi, ngan bud ma nga mo. Te la dong sha dong ka hap ban rai ka hap ban leh mo. Te lada ong ba dei ni wow. Ba ïeit mo, kumno nga kynthei ngan long leader mo, phi hap long leader ïa phi u 12 bor to. Ta ka mut mynta utu u rangbah mo, u hap ban ïalam ïa katu ka ïing ka sem. Haba ong ban ïalam, ym dei te ban shu leh ba heh kumne mo, hap ban ïalam shisha, wat ban shim ïa u synsar ruh, ong ïa u Jisu, Jisu, uba rit duh u dei uba khraw, ba dei uba khraw duh un sa pynrit mo. Te lada phi kwah ban long leader, u dei uba heh ne uba rit? Rit. Em, phi dei uba heh ne phi dei uba rit? Dei uba heh. Te phi hap long kumno? Phi hap long uba rit ban ïalam ïa katu. Te baroh kine ki tang ba kawei mo. Ha ka longïing longsem mo. Lada ong, ni ngi te ym pat kynmaw shisien ruh ban ïa kajia, ta ka mut u lok jong phi u don sha Bil-ah, phi phi don shane. Ban ong hi ba ka kynthei ka don ha Mawhati, u lok don ha Umsohlait, ban ym pat ïa kajia nga te ngam ngeit re. Lada dei ba dei ba ïa don beit ha Umsohlait baroh arngut, ban ong ban ym ïa kajia, kata ka dei ka ïing kaba pang. Ka dei ka ïing kaba pang. Ki jingbym ïasngewthuh jingmut. Shipara ruh ym lah ïasngewthuh jingmut. Pynheh pynsan da u juh u kpa da ka juh ka kmie. Ngim ïasngewthuh jingmut. Ka pyrkhat seh katu ka briew na shaei shu itynnad. Shiphew sien hi hi la poi sha ka jingïathoh. Oh, ma. Ban ïakren ïa kata mo, kaba eh shisha mo. Te kumno phi arngut tang shisien ruh pat ïohi ïa ka jingdom jong ka kynthei. Shisien ruh pat ïohi jingdom u shynrang. Dom ha kawei ka sngi te. Are, nang mo phi ba dom. Ba nang, balei nang nga dei ka briew, balei ngam nang ban dom. Utu u shynrang ruh dei u briew, balei um nang ban dom. Ha por ïalang samla shisien ruh pat ïohi jingïadom. Te kumno phin ïa pynthanda ïa katu ka jingdom, no? Ban pynthanda ïa katu ka jingdom ka dei ha por ïalang samla ka. Te lah ne em ban shiphang shiphang la poi, shiphang shiphang la poi. Tharai da poi ka kynthei mo u shynrang ong tip 60 snem. Bad kane ka jingpoi nga lah ne ngam lah. Lada ngam lah ngan ym ïa poi kha bad ka mo. Ym lei lei ngan lah beit ma nga mo. Ïa poi kha. Te phi phi la rai ka naduh nyngkong ban ïa poi kha bad katu kaba poi poi mo. U shynrang u pa shu bla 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 bla. Bla 5 minit, wut. Ym don shuh ha ïing. Wan shi bad 5 minit, ym don shuh ha ïing. Poi lang samla kan ïohi katu. Shu ong, i leit noh phi la miet. Ap sa san miet. Leit noh sa la miet, ap sa san miet. Katu ha kynthei ka kynmaw une tu ban shong ha ïing khop bad nga. Te khop. No? Un ym mih sha dukan, un ym leit sha ïing kmie ruh. Mo, pynban, kam long te da kumta. Na kata ka daw kaba bakla eh mo ka dei ka jingïalang samla ka. Ma ngim ju hikai ïa ki khun kumno ban ïalang samla. Te mynta pat de mo, ba kumno ba phin ym poi sha katu ka jingkajia kaba khraw mo. Ka dei kata ken, ba kaei ka jingïeit, ki don hynñiew tylli mo. Bad kata kawei ka dei ka jingïashah, ka jingïamap, ka jingïamap. Bad wat klet ïa ka jingïeit. La don khun tang iwei ruh teng teng um kynmaw shuh ban ïeit. Ne wan na lum mo, ne ka lok la long wer, oi oi khun. La sniew dieng mo, la leh ei ei, u kpa te shu peit khlem ong re, ani ko kmie, I love you. La klet ka jingïeit. No? La klet ka jingïeit. Te haba katu ka ïing ka sem kam don ka jingïeit, ka don ka jingïashah, bad ka don ka jingïamap. Hynrei ka jingïeit kam don, te hangtu ka poi sha katu ka ïapait ïapra. Ta ka daw mynta phi baroh shibit mo, ha ka por Mass duwai tyngeh. Da don lok ka dur jong lok jong phi baroh shi por Mass peit beit ïa ka dur jong lok jong phi. Duwai ïa i. Shisha ngan kren shisha ïa ka. Duwai ïa i, wat duwai shuh ïa i, wat duwai shuh ïa i ruh. Nga sa ñiah suki suki kali. Duwai ïa i. Mo, khlem pep katu ka jingsngewtynnat, katu ka jingsngewïeit nyngkong ba ki ong ba haei mo ka jingïaskhem, ka jinglong, ani babu phi la ai topic kaba jrong nga te, ban kren ïa kane, ban kren baroh shisien. Kaei mo ka jingïateh song kynthei bad shynrang mo, ba ka dei ka jingïaieit, ka jingïajan. Ta ka daw nga ong ba ka jingim jong kane ka pyrthei mo ka pynbha ïa ka jingim mynsiem. Ka jingïaieit bad ka jingïajam. Kaei ka jingïajam? Da kren phi kaei kaei ruh sngewtynnat. Nga sngew nga pdeng ong ti kong sngewtynnat i kren i bah mo. Phi la jam bad i da ki phew phew snem i kong i sngewtynnat da kren ma phi. Nga pat ngam sngewthuh balei i sngewtynnat. Kata ka dei ka jingïajam. Kiei kiei kiba rit ba rit kumta te, da haba ym don kane ka jingïajam bad ka jingïaieit mo. Kawei ki ong mo, kane ka connect bad shuwa ban connect kane mo, kane ka connect, kane ka ïasnoh. Da ong ka lok kaba sat, u lok ruh ong ba sat. U ong u lok kaba bang, ka lok ruh ka bang. Ka, kane. Shuwa ban connect kane ka mynsiem lane ka dohnud. Te lada kim don kine ki connection mo, kam skhem ka longïing longsem. Bad sa kawei pat de mo, ym dei eh ba ngi kdew, ngi kdew kti bha ïa u shynrang. Ne. Hynrei nga peit pat de ruh mo, ka jingtlot jong ngi ki Khasi mo. Ki non-tribal. Ki kynthei non-tribal mo, ïa u lok kumne. ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। ऐसा नहीं होगा, ऐसा, ऐसा, ऐसा। Kumne. Ka lok Khasi jong ngi ka nud ban ong kumta. Ka jam. Kumne. Te hangto kein ba balei kim ïa pait kim ïa pra ki non-tribal mo, u lok u sngew. Ba hadien ki kren, ki ïa kren te kumne beit ka discussion. Ka jingïamai kaei kaei ka don kein, hadien ka jingïamai mo ba oi ba buh kata mo. Ha ka jingïamai ïa shong se. Balei katu ka jingïamai mynnin ka mih lane mynshem taïew ka mih, la shong judge taïew ka la wan phai. La wan phai, kylli kein. Ïa kata te nga ong shisha shisha. Ïa kren. Ïa kaei katu kaba mih ka jingkajia. Trai kum mynta ka jingkajia mo, baroh la poi ha ïing, ti lok jong ti wei kong pat ym poi. Are baroh baroh la wan, i leh phi wan mar wan phi. Ti la wan ka kane ka kam kaba bha. Sngewdom ong, sngap, mut ong ïa ei. Ka dei kata ruh te, ba teng teng mo, ki ong. Da phim don kano kano kaba kordor ban kren. Wat kren. Wat kren. Sa la sngap. Sa kren lashai. Sa kren la shisngi. Sa ong balei ba nga slem. Oh. Tam tam ki don beit ki daw mo. Ym dei eh ta ka daw leit dihkiar. Ap ïa ma bu kata. Ïa kata ka jingkren jong phi ka jingshisha ngi dei ban kren ïa ki khynnah kiba dang rit shuwa ba kin ïalang samla da lei por. Kham ïoh ban kren sa wei topic ngan shu ym long shuh mo kata. Kaba jia jong nga pat te. Kane mo. Ki ong kumno mo. Kane ka jingai. Mynne nga la kren. Oi, oi, ba, ba, ta ong, ong. Ba ta ong, kren samla, ong samla. Ale shane. Ale ne. Kum ka biria, pat. Nga mut ong kumne, shu buh mynta, ma nga, nga don ïa jong i lok. Te nga la ïakut ha ka jingïathoh, ka jingkurim jong nga. Te lada i lok jong nga, i pynlum ïa kata ka jai ka lok jong nga. Ngan ong ïa i. Ïaleh lang bad nga. Yes. Lada lum, ïaleh lang bad nga. Kumba nga ka jingkyntu kurim, shim ïa kane ka jingkyntu kurim, lada phi peit na ka jingrwai, ka 992. Ong kumne. Ïa peit lang na ka jingrwai. Ïa la dei smai, ka sakramen jingkyntu kurim. Te ong kumne, wei, Lyngdoh ong kumne, wei ba ka dei ka mon jong phi, ban plie ïa ka jubang lak jong ka jaitbynriew. Jong ka jingkyntiew kurim bakhuid, to ïasoh ïa ki kti kamon jong phi, bad to pynpaw ïa ka jingmyntoi jong phi ha khmat U Blei bad ka balang jong u. Kata ka dei ka jingsmai shilok. Te u sngewbha, para rangbah, ngim dei ban, mo ban sngewbha kata ka jinglong rangbah jong ngi kan pynsting ïa ngi, namar kren naduh mynne, lei ngin shim khia ïa ka. Ïa la ka jong ka kurim ban pynbiang ïa ka ïa ki khun. Nangta ban pynskhem khamtam ïa ka jingngeit jong. Ong ban ïeit ïa ka. Ka jingngeit, jingngeit kum ka jingngeit, ka jingngeit. Dei ban don, dei ban don ka jingngeit. Mar. To kata ka jingngeit, kata ka jingngeit ka dei ban ïasnoh. ha syndah bad kata ka kurim jong ngi. Khublei shibun. Happy, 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 happy. Khublei shibun Bah Ade. Ba ka mut Ade, ta jingkren jong nga. Ish, la best ba la. La best nong wan kren te ma mut la best. Te mynta nga kylli ïa phi mynne mar ïa sdang kaei ka jingai ei jong U Blei ïa phi baroh phi ïa jingba. Bad nga sngew ba ka jingai ei jong U Blei ïa nga ka dei ka jingim jong nga bad ka jinglong doktor jong nga. Man ka step nga khie nga ong, Blei, khublei shibun eh ïa ka jingim jong nga bad ba phi la pynlong ïa nga i doktor. Hadien ba nga ïoh ïa ki khun ban ai khublei ïa U Blei ïa ka jinglong doktor nga la kham klet. Nga ong beit khublei ïa ka jingim jong nga bad ïa ki khun jong nga arngut. Ma phi ruh phi ïa kren ha kata ka dur mo. Dei ïa ka jingim mo. Te lada U Blei u ai ïa ngi ïa ka jingim, kaei kaba ngi dei ban ai ïa U Blei? Ha ka Jingthoh Bakhuid Leviticus, na kata ka daw ngi ong, ne nga kwah ban kren shuh shuh kaba ngi ïoh shuh mo. Balei ba ki balang Presbyterian, ban da dei ka balang Presbyterian, kane kan dei tang ka balang shnong. Kam dei ka parish. Balei? Namar ba ki sngew trai ïa ka balang. Namar balei ki sngew trai ïa ka balang? Ïa ka balang la tei ma ki. Ba ki bud thik ïa ka Jingthoh Bakhuid ka jutang barim jong Leviticus. Ba kaei kaba phi ïoh na, kaei kaba phi ïoh, 10 nangta phi dei ban ai sha U Blei. Ki Presbyterian ki ngeit thik ba lada phim ai ïa ka 10 sha U Blei, phin ym poi sha bneng. Na kata ka daw ngi don ka association Haggai, ba baroh ki jait niam ki don lut hangto mo, ki ong ba ki Presbyterian ki la buk lypa ka seat sha bneng na kaba ai 10 na ka 100. Ngi ki Katholik wat ai phadar, wat ai bishop. Hynrei u ong aïu U Jisu ba ko Peter, halor jong me u mawsiang ngan tei ïa ka balang, bad ym don mano mano ruh, wat ka dujok ruh, kaban pynjot ïa ka. Phi sngew sarong ne em mynta ba phi don ha kata ka balang ba U Jisu u ong wat ka dujok ruh kam lah ban pynjot ïa ka? Sngew sarong ne em? Sngew sarong. Sngew sarong, sngew sarong. Hynrei haba sngew sarong, balei ngim lah ban ai tang kawei na ka 100 ïa kaba ngi don ban tei ïa ka balang? 90 na kaba ngi don, 10 na ka 100. Ngi ong i ba duk, duk shano? Nga don 100 tyngka, ngan ai 10. Phi, phi don 10, phin ai 1 tyngka. Ym dei ba phin ai 10. Uba don 1 tyngka un ai 1 pisa. Kata ka dei haba ngi ong ngi sngew sarong ïa ka balang, kaba U Jisu u ong ko Peter ngan tei, me mawsiang ngan tei ïa ka balang. Te u Peter marwei u lah ban tei ïa ka balang? Em, ma ngi. Kane ruh ka dei ka jingkren ha ka Synod kaba ong ba mynta ka balang kam dei shuh ha ki phadar, ha ki sister, ka dei ha ngi. Te lada ka dei ha ngi mynta, te phin sa ong ban cancel ïa ka Synod, lane ban ong ba ma ngi ruh ngi sngew sarong ban tei ïa la ka jong ka balang. Bad haba ong ban tei ïa ka balang, ka ong aïu ka Jingthoh Bakhuid? Corinthians. Bad kumjuh ruh ha ka Jutang Barim, kumjuh ha ka Torah. Kane ka dei ka jingthoh jong ki jingngeit Jiw mo. Ba ha ka jingshah set byndi ha Babilon, uwei u shakri jong u syiem u pan jingbit na u syiem, u ong ko syiem, to shah ïa nga ba ngan leit sha Jerusalem ba ngan shna ïa ka temple namar ba ka la jot. Ba ka la jot. Bad u syiem u ong khie leit. Bad dei ma u uba shna ïa kata ka kynroh jong ka jingïam briew. The Wailing Walls of Babylon, of Jerusalem. Namar balei? Ba hangta ki Jiw baroh ki leit duwai bad ki thoh ïa ki shithi ban pan ki jingaiei jong ki na u Yahweh, na U Blei jong ki. Haduh kata, bad kumjuh ruh ha ka jingthoh ha ka Jutang Barim mo, ki ong kumno ba haba ki batai shaphang kata ka ïing Blei mo. Haba ki batai shaphang kata ka ïing Blei ki ong ba kata ka duwan mo, kaba la shna da ki ksiar. Bad hangta ki buh ïa ki 10 tylli ki hukum, ïa u diengduh jong u Aaron ki buh hangta, bad Bad ki angel kiba ker tawiar ïa kata ka tabernacle mo, kiba shna na ka ksiar, bad ïa kine baroh la wanrah da u Petros. La wanrah da U Blei, la wanrah da ki high priest, and la wanrah da ki briew jong U Blei. Kata ki shna ïa ka temple ha Jerusalem. Kaba dap da ka ksiar ba wanrah ki briew. Balei? Namar ba ki ong, ma ngi ngi shong ha ka ïing dieng, ha ka ïing dewbilat, ha ka ïing paki, ha ka ïing dulan. U Blei jong ngi um don jaka kaba kham bha ban ïa ka jong ngi. Te balei mo ngin ym pynshong ïa U Blei kham bha ban ïa kaba shong ma ngi? Halor kane, kane ym dei ba ki ong ki high priest, ym dei ba ong kito ki high priest, ym ong ïa u mo. Dei ki ong ki paidbah jong U Blei. Hato ïa ngin shna ïa ka ïing ba U Blei un shong. Hato ngi ngi lah mo ban sngew sarong ban ong ba ngi don ka ïing mane, nga rung hangne nga la itynnad haduh katta katta ba hangne ban don kat kane kane ka hall bad kat kine ki jaka shong kiba paka. La phi shong hangne 6 kynta ruh phin ym thait. Namar balei ki jaka shong kiba paka. I sarong, hynrei kaei shuh shuh kaba ngi lah ban leh mo, haba ngi ong ba katne U Blei u ai ïa ngi, bad kumjuh ruh ka Jingthoh Bakhuid ka ong mo, ba phi dei ban ai ban phai biang sha U Blei. Namar ba ka met jong ngi mo, ynda ngi la kut, kan leit kylla dew byrtha, ym myntoi. La nga da don 1 lak, nga lah ban ai 10,000, nga lah ban ai 1 lak mo. Hynrei haba nga don tang 100, ngi hap ban ai ba 10 tyngka sha ka balang. Ngi hap ban ai. Na kata ka daw mo, ngi leh aïu, ngi buh kito ki khra barit barit mo. Kane ïa kata, kane ïa kata, kane ïa kata. Ngi ba ngim ju mlien kane ka ai ïa ka balang mo. Ta ka daw ngi ngim sngewthuh trai ïa ka balang. Ym don nongmih khmat na ka balang. Namar balei mo? Phadar se. Ba i te ba mar nang. Ngin ym nang lano lano ruh lada ngi hi ngim shna ïa ka balang, ngim shna. Ma ngi hi ngim tei ïa ka balang hangne lane ha shnong. Bad la ngin long ruh ki nongïalam lano lano ruh, kan ym roi lano lano ruh ngin ym long nongïalam. Haba ngim long nongïalam ïa kiwei ïa lade ruh ngin ym long nongïalam. Ngi kwah palat mo ba phin long ki nongïalam khamtam ïa lade kein. Te kane ka dei ka jingai. Nga tharai lyngba kane ka synod ngi te ngi la ai opinion ba la kumno kumno sam na kaba don ngi dei ban ai sha U Blei. Ai sha U Blei shano, ym dei sha khlaw sha kata. Ai sha U Blei ka mut ngi hap ban ai ha mission town. Ngi hap ban ai sha parish, ngi hap ban ai ha rangbah balang, ngi hap ban ai ha u head catechist. Ka ong ruh ka Jingthoh Bakhuid mo, ba kano kano ka jingtyrwa kaba phi tyrwa mo, phi dei ban klet. Namar ïa katu ka jingtyrwa, kumba U Blei u wan shim ïa ka jingtyrwa jong u Jakob mo, Isak mo, kaba u tyrwa ïa u Isak mo, te katu ka dei ka jingtyrwa kaba la wan shim da U Blei mo. Te nga kyrmen ba nangne sha khmat mo, ngi dei ba kynmaw kata mo ka jingsumar jong ngi ïa ka balang. Ba ka jingai ka dei ka jingsumar ïa ngi jong ngi ïa ka balang, kaba ngi khot stewardship. Steward, uei u steward mo, utu u nongap langbrot babha kein. Un phah ïa la ka jong ka jingim ban pynbha ïa katu ka kam kaba u trei. Te ka jingai jong ngi mo, bad hangne haba ki jingpun ha ki Jingthoh Bakhuid mo, ba ki kdew ïa ka jingai pisa, ïa ka jingai ksiar, ïa ka jingai rupa. Kano kano ka jingai, ym dei ka jingai ka mynsiem jong ngi, ka jingai ka por jong ngi mo. Haba nga ngam don pisa ngan wan kuh kti 10 sngi hangne wan phadar. Katu ka la kylla pisa, nga shu ai ka nuksa mo. Ki da pyni bun bha ki jingai ba ngi dei ban ai sha ka balang. Bad haba ngi ai sha balang ngi lah ban ong ba kane ka dei ka balang jong ngi. Hangta kein haba ong ba kan don kum kata kaei kaei baroh ka balang jong ngi ïa. Hynrei haba ngim don ïa kane ka jingsngewthuh mo, lano lano ruh ngin ym leh ïa kata. Phin da peit tang ha ka shithi jong ki Hebrew mo, hangto ruh phin ïohi ba ka jingai ka dei ka jingmane. Leit pule ka u, ka shithi sha ki Hebru mo, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 1 haduh 25. Leit pule hangto ba ki ong ba ka jingai ka dei ka jingmane Blei. Ka dei, namar lada ngi ngim ai mo, kumne, kumno kine ki nongïalam jong ngi mo, kin im te, kim lah ban im, kumba ong mo, ba kim lah ban im tang da ka jingbam mo, ngi hap ban im da ka jingbam. Dei ryngkat bad ka jingbam ruh, ngi dei ban im da ka ktien jong U Blei mo, da ka jingbam ruh mo. Bad phin peit mo ha ka jingïathuhkhana shaphang ka Ruth mo. Ki ong aïu, ba ïa ka Ruth ka la dep plie bank account sha jrong lyngba ki kam babha jong ka. U Blei jong phi u dei U Blei jong nga, ka ong. Dei, te u ong aïu uto u high priest mo, u ong ko Ruth, pha dei ka kynthei kaba la kyrkhu, mar tang ma pha marwei ba la plie bank account sha jrong. U Blei u la shim lut ki jingkheiñ kaba pha la leh. Kata ka dei ka jingai jong ngi. Haba ngi ai, ka mut ka dei kaba ngi buh kynshew, ngi la buh kynshew lypa ïa ka mynsiem jong ngi. Nga kyrmen phin sngewthuh, bad kumjuh ruh haba ngi ai, kawei kaba kongsan tam nga la kren ïa kane ka jingbrai mo. Ka jingai ka dei ka jingpynshitom ïa lade. Ka jingai ka dei ka jingpynshitom ïa lade. Ai, kwah dih kiad nga ha. Mynta te ma dih nga, buh na pisa, dih ai khadar. Shna tu ka ïing mane. Mo, mynta te shu thait leit bylla nga, ngan leit bylla. Kane ka sngi ba nga thait ban leit bylla, ngan ai sha khadar ban shna ïing mane. Kum kine kiei kiei ba ka jingai ka dei kaba phi khlong na lade te. Shi phew tyngka ruh phi la khlong na lade kato. Ka mut ka pang ka mynsiem, ka mynsiem kam pang, ka met ka pang haba phi khlong ïa kato ka pisa na ka jingdonkam, phi leit ai noh ïano ïano mo. Dei ka jingkmen jong phi kaba tang ma phi phi tip phi ka jingkmen jong phi haba phi shah shitom kumne ban leh bha ïano ïano mo. Ban leh bha ïano ïano. Ngi dei ki Rotarians mo, ngi leh bha ïa ki briew mo. Leh ïa u mo teng teng. Tu ki kong ba rah jingbam ba rah soh kumne mo, ong katno tu. Ki ong 500 doktor, nga shim baroh 500, nga ong sam ïa kine ki briew baroh. Phin ïohi tu i kong i shu phuh samrkhie. Tang ma nga ba tip ka jingsngewtynnat bad itu i kong iba ïoh ban sam ei. Khublei mo kong, khublei mo kong, kim ong ïa nga khublei doktor. Khublei mo kong, khublei mo kong. Katno itu i kong i sngewtynnat ha katu ka sngi ba i ïoh ban sam ei kitu ki soh ba 10 tyngka, 10 tyngka. Te kum kita te kiei kiei kiba pynkmen ïa ka mynsiem jong ngi mo. Bad kumjuh ruh ki ong ba ka jingai lyngba kano kano ka jingdon jong phi, ka dei ba phi pyni ba phi ïeit ïa la u para. Phi ïeit ïa la u para. Lada phim ïeit ïa u para, u ong kumno u Jisu? Ïeit ïa u para kumba phi ïeit ïa lade. Kata ka dei ka hukum kaba nyngkong duh. Te ba phi ai ka mut phi pyni ïa ka jingïeit jong u para. Bad mynta pat de lada ong ngin ai mo, ha kano ka dur ngin ai. Ngim lah ban ai 10,000, ngim lah ban ai 5,000, ai 10 tyngka, ai 5 tyngka. Lada ngim lah ban ai ïa kata, kaei ka jingai jong phi pat de, kum ki Katholik, kum ki Khristan mo, ki ong, wan jingïaseng man ka por, katba don kaei kaei ha ka balang, wan man ka por, kata ka dei ka jingai kaba nyngkong duh jong phi. Kata, wan man ka por. Hadien nangta pat de ki ong, ïeit ïa la ki para briew. Ba phi ïeit ïa ki para briew, ha ka jinghikai jong ka niam Katholik hi, ba phi ïeit ïa ki para briew, phin ïarap ïa ki. Te ba phi ïarap ïa ki, kata ka dei ka jingïeit. Ba shu ong nga ïeit, nga ïeit, nga ïeit, nga ïeit, bylla, kum leit bylla, ïeit, ïeit pat de. Bha kum ïeit, mo? Ka long kumta, mo? Te ki ong wanrah ïa kiwei ruh sha ka balang, kito kiba la tlot ba la lei lei mo, wanrah ïa ki. Te hadien nangta wan ban ïarap ban ai ka kti kamon ka kti kadiang jong phi, ym dei eh tang ka pisa, ryngkat bad kine. Te ki ong ïathuh shaphang U Jisu. Kren shaphang U Jisu, kata kawei ka jinghikai jong ka niam Katholik mo, ban pynphriang ïa ka khubor babha. Ka jinghikai jong ka niam Katholik, hadien nangta kino kino ki jingïaseng, to shim bynta ha ki jingïaseng, bad kumjuh ruh, haba don kano kano ka kam ka jam, wan, pyni ïa ka khmut ka khmat jong phi, ym dei tang MLA nongmihkhmat, ngi baroh ngi dei ki nongmihkhmat, Wan mihkhmat sha parish, wan mihkhmat sha balang, wan mihkhmat sha dorbar shnong, bad kaba khatduh ki ong, ai da ka jingsbun. La mut sei 10 tyngka, sei noh san, mut sei san, sei tang 2 tyngka. Kato ka jingai jong phi, phin ym ïoh jingkyrkhu. Ai da kaba sbun, phi ai 2 tyngka ruh, ai da kaba sbun. Ai 1 tyngka ruh, ai da kaba sbun. Ai da ka mynsiem kaba kylluid. Mo ki ong, haba ngi ong ai da ka mynsiem kaba kylluid, nga ruh nga pat sngewthuh, ai mynsiem ba kylluid nga tharai, ai shibun bha kein. Mo? Ban ai 10 tyngka mynsiem kylluid seh. Nga dang tharai kumta, em. Hynrei haba nga sngew mynta ka sngi ngan ai 10 tyngka, ngan ai 10 tyngka da ka mynsiem kaba kylluid bad ka mynsiem kaba kmen. Ha kawei ka sngi nga sngew ba nga dei ban ai 50 tyngka, ngan ai 50 tyngka da ka mynsiem kaba kylluid bad da ka mynsiem kaba kmen. Kata ka dei ka jingai kaban ïoh jingkyrkhu na U Blei. Ym dei katu kaba phi ai bun sa ong, nga te la ai kata se. Mo, nga te la ai kata, em, kam dei kata. Ai khyndiat, ai kat ka bor ba phi lah, hynrei ai da ka jingkylluid mynsiem. Tang katne hi, nga la pynslem ïa phi, nga la bat ïa ka por ban long mass. Khublei shibun eh, nga la sngew shikatdei eh ïa ka jingkhot jong phi shane. Khublei shibun eh, long ne em mynne sha shabar, ïeng ngut ngut mo. Lada dang long kam don por shuh hadien ka mass. Khublei shibun eh. Ka kyrteng jong ka Synod. Bad kumne dei ban kynmaw ïa nga ha ki pateng bynriew baroh. Ka ktien U Trai. Bad baroh ki la ïaid kumba ka duriaw. Bad ïa baroh ki notice ha u Moses ha u doh bad ha ka duriaw. Bad baroh ki la bam ïa kajuh ka jingbam ba kynja mynsiem. Bad baroh ki la dih ïa kajuh ka jingdih ba kynja mynsiem. Naba ki la dih na u mawsiang ba kynja mynsiem uba la bud ïa ki. Bad uta u mawsiang uba long U Khrist. Wat la katta, ïa bun bah na ki U Blei um shym la sngewbha. Namar la pynkyllon ïap ïa ki ha ri kynja. Kine kiei kiei ki long ki jingmaham na ka bynta jong ngi, ban ym kwah ïa ba sniew kumba ki la kwah, lymne ban ïakñium kumba don na kiba la leh, bad la pynïap ïa ki da u angel nongpynjot. Kiei kiei kiba la jia ha ki ki long kum ka nuksa. Hynrei la thoh ïa ki ban ai jinghikai ïa ngi kiba im ha ki juk ba khatduh. Namar kata, uta uba tharai ba u ïeng, to un da husiar ïoh u tlot. Ka ktien jong U Trai. Ha kata ka por don ki briew kiba la ïathuh ha u Jisu shaphang ki nong Galilea, kiba u Pilatus u la kynsan ïa ka snam jong ki bad ki jingkñia jong ki. U la jubab ïa ki, hato phi tharai ba kine ki nong Galilea ki long ki nongpop kiba kham sniew ban ïa baroh kiwei pat ki nong Galilea? Namar ba ki la ngat jynjar kumne. Nga ong ha phi, em. Hynrei lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin ïap kumne. Lane kito ki 18 ngut kiba la ïap ha ka kut ha Siloam, haba ka kut ha Siloam ka la kyllem halor jong ki, hato phi tharai ba ki la long ki nongleh bymman kiba kham sniew ban ïa baroh kiwei pat ha Jerusalem? Nga ong ha phi, Hynrei lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin ïap kumjuh. Te U Jisu u la kren ha ki kane ka pharshi. Uwei u briew u la thung ïa u dieng dyngbur ha ka briew waiñ jong u, bad u la wan wad ha u, hynrei um shym shem ei ei. Kumta u la ong ha u nongsumar briew waiñ, peit, lai snem kynthih nga la wan wad soh ha une u dieng dyngbur, bad ngam shem satia. To khet noh ïa u, balei u dei ban pynlehnohei ïa ka khyndew? Hynrei u la phai ktien, Khie, un mat sah u Kynrad sa kane shi snem. Ngan tuh sawdong jong u bad ngan ai sboh. Lada u seisoh ha ka snem kaban wan, ïa u ma. Lym kumta phin sa khet noh ïa u. The Gospel ka jong U Trai. Wai u men u para ka jingkñia ka jong ki ka em pat lei ma ka jong u para. Wai u men me wai ka ki sen ra wong shim ba kti na ka dei baroh. Namar ka dei ka kuri ka snam jong nga. Jong ka jutang kaba thymmai bad bymjukut ïa ka pynmih na ka bynta jong phi, na ka bynta kiba bun, ïa ka bynta kiba bun. Ïa la ïa ka dei ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaya jong ka jingkyrkhu ban ïa. To ai ba ka kti kamon ka jong me ki kyrpad U Trai. Bad jong kiei kiei kiba dang buhrieh ha bneng, bad kiba dang sah, bad kiba dang bsa ïa ngi wat hangne ha pyrthei, da u kpu uba men uba la wan nangne. Ngi kyrpad rit ïa me, ko Trai, ba ïa kaba la pynurlong ha ngi ha ka jingmaïa, yn pyndep pura ruh ha ka jaka. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Blei un nang bor U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Amen. Suk ïa ka shakri ïa U Trai. La poi sha ba kut ïa kane ka seminar ba shi sngi ka jong ngi. Te nyngkong eh, nga khublei ïa U Blei Kynrad uba la ri la sma ïa ngi ka sngi, la ïa ngi. Khamtam ïa ki nongpynïaid jong ka Seng Rangbah Parish, kiba la lah ban organize ïa kane ka one day seminar ha kane ka sngi, la poi sha ka jong. Te ai khublei nyngkong ïa i Father Rangbah Parish Priest jong ngi, Father Daniel Ïawbor, iba la long i nongai buit, i nongsynran ïa ka Seng Rangbah. Bad kumjuh ruh iba la ai bor ïa ngi kum ka Seng Rangbah ban pynlong ïa kane ka seminar kaba shi sngi. Te na bynta ka jingbha ka sbun, ka jingdonkam ka jingpynbha, ai khublei shibun, khublei un nang kyrkhu ïa phi, nang pynïoh kumba ïa. Te na bynta jong i Father Rangbah, kumjuh ruh i Father Assistant, kumjuh, ai khublei kumjuh. Te kum ki rangbah, ngi pynpaw ka jingsngew i Nongshynrai Rangbah jong ngi, da kaba ngin ai ka jingthap kti. Kaba ar, ai khublei ruh ïa ki Sister Saint Mary's Convent, kiba long kita ki nongïalap ha kino kino ki bynta jong ka jingleh burom jong ka parish, ka pynphuh biang, pynleh pynbeit. Ngam lah tang na bynta ka jingsngew ïa ki ba ki ïa rap rem na bynta ki ban ïa ki jingdonkam jong ki na bynta ka jingpynshai ïa ki. Mynta ngi ai khublei ïa u nongïalam rangbah jong ngi, President jong ka seng, jong ka seng rangbah, Lad Parish, i Babu Dominic Mynsong, ka Secretary, General Secretary, i Babu Lawrence Lyngdoh, ba la pynïabit ïa kane ka program, ka long kaba lyngkot, ka por kaba lyngkot, hapdeng ki jingkhang, kine ki snem ba la leit, la jlan ngi shim ïoh ïa kane ka program. Te ngi ba ka jingtrei shitom ïa ki ka la pynlah ban long ki nongïalam. Te na bynta ka jingtrei shitom ïa ki ngi ai ïa kane ka kti. Ngi ai khublei ruh ïa i Babu Paul Lyngdoh ba dei i Pastoral Secretary jong ka Parish. Oh, Paul Lyngdoh, Paul Lyngdoh, Paul Lyngdoh, ba dei ka